Ta sa sisin pat daga jingkemen na gani gapor nga wan biang shafi bat shiki ying sem. Ai bo blayun ker khui fi bapin dona pleng ka ying sem ga bakmen ga besuk. Na dwai ru bo blay un pelang fi bapin yo ege met ga bakat ga bakia. Lesi dona pleng jong pi gani gapor pi dona pleng ga jingale jong ga jingem. Hare ngipen krek khnang gani ga jing seng ga bangi kwa ban ai live ya kala ni bangin ai online ka gani ga Grace Worship Center channel ang bangani ga YouTube ngipen krek gani nam ta jong pi bara bat ngada kwa ba sa jisin pat ngan kerpat di fi bara kiba yo i gani ga por ngawan malagi Sunday ya ka bangan khot singo bahai fi nganam tait ban khot kat bau play udang play ga jing khang jong ga jing penem kat bau play udang play ga jing khang jong ga jing shakri ngaru nganom khanglat bat nganyele kal bala ban shim kabu ya kaban khat sngo bai pi bara walit pilip no yegani ke TV jo pila ni ke computer jo pila ni ke mobile jo fi la ni ke nugo ba pi pet ngakwa ba bin join lang bat ngi yegani ke pangin pen tang yegani ke jinseng bat tangkum ni sipang pin sayo ya kaban rung lang ban yo I kumno kibriong ni girwai gi ro yo play bat pin sayo I do kat no kalong ke jingker khu kan pendap ke yeng jo pi de ke jindor kat jo play bat pinyo sngo ke tien ke jong play ke ba imbat ke ba don bor bam dei tang kata finyo orwari ke jing tuai ke ba kerpang na ke benta ke jing dan kam jofi te khublai shibon yang ini rung no bat ngi shangani ke jing seng hagani ke por da ke jing kemen bat da ke jing et ublai un ker khui pi khublai shibon biang e begini sedang no ke jing sakri jugi utrai hagani ke jaka habani kong ngi aingu ublay utrai nong pun imjungi Jesus Christ ubla penla ipi yanga ya ka bangin wan sai sin ka yeng jung utrai ya ka ban mani ka ban yoro utrai ka ban kentiu ki surga jungi bar kham tam ka ban yo sngo ya ka tin ka jung blay te khani ka por shop ngan pulin ka tin ju blay ngakwa ipi baro sko bha da ka burom kalong ne me bangin ya ka blay kti we badon sekadiang ka mon ka jung pi sadin chakman sebab filak pun kublai ki khamtam igi ba 4 ju itu let's say 4 ju keren kini de kalong yeng ke jong try ke bangimdan ke jing penif her piwan nang nu ide ke background you henre hening lokum spara khabat jong try ya bala siu spa engi de ke ju snam amen lapun khai ngi do ju men sim khun da garau ngi don ke jilong ke we te kani ko por nga kerpa di baro nga priang subhai phi ki bana yeng sem subhai papin ngi pinyai pet ya ke program nadu bersedang ru ke bakut bat ngi priang supa de kecing ie kerpa de finum penkut ye ketiga mobile ke jong fi hin de pin pen how do go bakut let's see pin yo ru kecing duai nganget hak bakut jogne ke jing seng bat khni ke por nga priang subhai fi baru ke badon khni ke jaka da kecing ie ke jong try bat khni ke por nga kerpa de fi kalau ke bala supa ni yang lang ngeni borom ye kni khtin ke jong play kebangan sapuli khni ke por ngani thui pita khendia chobangan pulit shirkhot arbanta na khtin jong play kalau kumni kani kadi ke badon kam ke jem jengi hagni singi marbun sian hagni singi ngiyo sibun ke jingi kai ke pelong iki bri bikin wat iki hagni ke perthai wat hagni jing seng ki wat iki jing ke prosperity ki wat iki jing manbha kimdei ki bakla kita hendrei ke pasusi kalong ki du no hagni ke bangat speni ipi ngakwa ipi fin skap hagni ke tinu jong blai kata naga city upol ke Filipi balai ke khot ke basipo but bagan yo itu ya u pada ka bor ke jemi pat jong u pada ka jing slok ke jing sha jong u kini de ka jing kwa ke jing angnu jong apostol Paul wat hadin bolaya kini de ka we ni ki bakut du shwayu buntho so Timothy kini de ka por ka bakhat du jong jing ya nanti jong Paul ubala le shibun ki kamba ubala seng ki balang shibun nrei ka bakut jong jing jong udang kwa kini ka we bakata ka ong banga kwa ban itu ya u ai bagari singi kalong kata ka ke jing angnut jong ni ke jing seng ke jing ruai baro bingi ruai ke jing seng ka wei pu wei ka bangi shakri you play kani de ke jing angnut ka gol jong jing seng bakata kalong baro kiru ngen kin itu ya Jesu amen te tingi doa hin ke por ngin panu truai nong truai ngi ko bni itu ya me lesi don pedeng ju pi po ya ka por ka pi pat ling ke jim ju pi ya ke don ka jaka ka ba ke jim ju pi lesi pila kermen ke daw baro kalong pila kermen ni ke haulok
pila kermen hakalok, pila kermen hakikon, pila kermen hakanyam, pila kermen hakijingdon kaspa kanam ka buram jupi. Lesidon pedang sepi pesutu bagi kita ki borok kilong leno balai pimpet su jisu ni kapor. Pinong troy ngaku apa ni thu yame hakajim jenga. Tu ni doi lang ni kapor dak ni gajing suthu na keting jong play. Troy ngi wan man aingu saji sien pat hakani gasngi ba mata ko troy. Ya ka buram ya ka jingro ken troy. Ablay ka kerteng ka jeme kalong ka badai yoro nadu padang mi gasngi hadu basep jongka. Ya ka kerteng ka jeme de ban yoro ken troy. Ai bon pendap hak sentur ka jengi hak remyang sentur jengi ko troy de ka jingro ka kerteng ka jeme ko troy ablay. Troy ngi aingu bagi beneng troy ki pen bena ya ka buram ka jeme barka sahid beneng ya ki kam ki ketiga jeme ko troy ablay jenga. Mano baninu jor bat me ko troy. Amdan ke ka bamla bat me ko troy. Troy ngi aingu yu pai lang bawan ha ka jaga ken troy. Kat nisba ngi lawan ken troy. Tangka wei troy ka jik thumu jaga dono jengi ko troy. Mdai shoi ka spa mdai sho troy ablay jenga ka jing ko jing khia wat kita ki de badon kam mdai shoi ka jing sobha mdai sho ka jing stanat jengi ko troy. Ndrai ka jing wat jengi ka ni ka sngi kalong yau Jesus Christ ken troy. Kumba apostol Paul wang ken troy ablay. Wat hadin bagi ek bola yo bola pat bola chief ka jim ju ken troy. Ya kani go wang awa ngakwa bangan itu yau Bagi bor ke jimi pat ke jengu bar ke jing slok ke jing sha jengu try ai bekan ni kan don ha don no jing wei pi wei kan try ablay wat ki pet ni ki sem go try ablay yer se don apne jiki go try ki kan do ke jaga ke ba kan try ablay na ka daw ki rai ki jing bakala try ablay jenga try re ke ni ka singi ai bekan jing pet jingi kalong su Jesus Christ unong panem unong pelong unong penjanai ke jinget ke jingi try ngin kemi show Jesus Christ kan try nginum kemi show si Gibril nginum kemi show so sim ki bamla ban ai ke jing rap ingi ko troai ngi ai me ka bro me ka ski troai ngi pediang sobhai me ko men sim khoi kan ni ka program ka jeme ko men sim khoi kam dei ka program ka jongi troai ngim kwa ban be me sabar da ki program ka jingi ko troai ngim kwa ban sideline me troai da ka jing kwa jingi ko troai men sim khoi ngi pediang sobhai me ngi don ha ka snam ka jong jisu ha ka por mangi duai ka jing ya sobha ka jong me ha pedang jingi ko troai ablai ki bodon ha pedang ka jing ken mat ka jipun khia troai ki kamba ha ka men sim ka met jiki ko troy ablay jenga troy ngi dai lum lang khani ka chaka troy tangka wei troy bengi ie jame bengi trang ye me bengi sliang ye me ngi kwa shu shu ye me troy ngi kwa tang yu jisu ken troy ngi ai ngo ye me ko troy ablay jenga kur khu ya baro ken troy ki blawan ngi ka chaka troy bar ki ban sawan ru troy ka ju ka jikur khu ka toy troy ngi wei pi wei ko troy troy ngim sim wan len ki ka chaka ngi wan ka daw ngi sliang ngi wan ka daw ngi thngan ye me kum ba kai rang sliang ki wa kum ta ka man sim jenga ka trang ka sliang me ko troy ablay jenga troy dang em yo ya me ngem kwa ke ni ka jing em troy ablay jenga dang em yo ya me ngin yap ko troy ke jing lo man sim ko troy ai ngini itho yo jisu ko troy ngini tho yo jisu ko pa yo khon jme ubala yap nam ta jingi chim don mano mano ba yap nam ta jingi de ta jisu bana Nazareth troy ngi ai ngo ya me troy mer sim ko wan man khilai lo ya pade jingi ngi don kampula ya me bo ka jing sliang ka don ho jingi ngi kwa bani iu jisu ha ka jem jongi troy ngalakum kermen ha ki ei troy jongi ka parthai ki balong ki jing syukur ablay jonga troy ngi sliang ya me kita ki bawa ya me menom disappoint dalilai ken troy ngi sngongo ya me ken troy ngi kurku bat ngi welcome you mercy ma ko ya pada jongi ko troy ab ka ni ka jaka kalong ka beneng ha parthai ko troy ngi sngo yi ka jing nor ka jeme ko troy. We seek your face, Lord, more than anything else, oh God. Ngiwat ya me, ngiwat ka khamat ka jeme ko Moses wong ken troy. Ngisliang ya me ko troy. Barhabang inang pet se me troy. Ki ko jeng perthai ki yai belat no. Ki yai ja no troy. Barhabang ipet ya me troy napun ka ladur ingi na ka burom se ka burom ke troy. Hadu ka jingwan ka jeme ko troy. Lapun ka ladur ingi na ka daw ipet se me ko troy. Ngis ngongo ya me men sim ko sim ngi ka por ngin ken ria saruhut ya mame haswa ko men sim jo blai ngin penting na bingen ai sispa na sispa ka burom yu Jesus Christ u khon jo blai bola ya bola mi pat ya sim ka burom ko trai long bla kar khui ka kerteng jo me mame yas ngo ki jing doai jing ha ka ni ka singi ha ka kerteng u Jesus Christ no penem amen pila benda na ka sim je jing mani pila ban syong haka juru ka jung try kat baka worship team kat shime ka banta
Haleluya. Tingin pertahanan ng gusto ko bijam. Haleluya. Haleluya. Ang ilangin pun kerarang yutra ni bijam. Tingin ilangin wala ni gijingra. Gijingra kabingin ang lang. What He's done. See on a hill of Calvary, my Savior bled for me. My Jesus set me free. Look at the wounds that give me life, grace flowing from His side. No greater sacrifice. See on the hill of Calvary. See on the hill of Calvary, my Savior bled for me. My Jesus set me free. And look at the wounds that give me life, grace flowing from His side. No greater sacrifice. You all know what He's done. What He's done. What He's done. All the glory. All the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven. My future is heaven. I praise God for what He's done. Sing for the freedom He has won. Even death is dead and done. His life has overcome. Oh, speak, speak, say the name above all names. Over every broken place, He's risen from the grave. What He's done, what He's done, what He's done. All the glory and all the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven, forgiven. Oh, my future is heaven. I praise God for what He's done. It was done in what? See on the hill of Calvary. See on the hill of Calvary, my Savior bled for me. My Jesus set me free. Panginoon lang, look at the wounds. Look at the wounds that give me life, grace flowing from His side. No greater sacrifice. What He's done, what He's done, what He's done. All the glory and all the glory and the honor to the Son. Oh, my sins are forgiven. My future is heaven. I praise God. I praise God for what He's done. Sing for the freedom. Sing for the freedom He has won. Even death is dead and done. His life has overcome. Oh, speak, speak, say the name above all names. Over every broken place, He's risen from the grave. And what He's done, what He's done, what He's done. All the glory and all the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven. My future is heaven. I praise God
buramba jingaro. Oh, I could buramba jingaro. Shaukun pop jonga ulama, pop jonga ulama. Oh, ya kane nula. Oh, nganyaro. Kikam ibakra, kikam bakra, kikam bakra. Tingin lang niya yang lang ni ko. Tingin pinamana kikam ibakra. Ada gusto ko bejangin wala. Oh, pop jonga ulama. Ikap neng ulai, ikap neng ulai. Nganyaro, oh nganyaro. Kikam ibakra. For God so loved the world that He gave His only Son. Oh, whosoever believes will not perish; they shall have eternal life. Ublay idya pertay, ublay idya pertay. Ulapa kun ba marwe, ulapa kun ba marwe. Kaki banget ho, kaki banget hau, kenang jasho, kenyo jen imba. Angin wabia, oh ublay idya pertay, ublay idya pertay. Oh, ulapa kun ba marwe. Kaki banget hau, kaki banget hau, kenang jasho, kenyo jen imba. Angin wabia, oh kikam bakra, kikam bakra. Ulale, tingin rala ikhtigi jingi shotwa. Aku buramba jingyaro. Tingin na penan buram lang utwa ini kijenme. Pujonga ula. Oh, ya kane ula. Nganyaro, nganyaro. Kikam, obrol angin wai. Kikam bakra, kikam bakra. Oh, ulale. Oh, ay keburung ba jingyaro. Shaukun, oh, pop jonga ulama. Oh, ya kane ula. Nganyaro. Kikam ibakra, pop jonga ulama, pop jonga ulama. Ya kane ula. Nganyaro, nganyaro. Kikam ibakra. Ngina gijing tak tiga berjam sotwa. Oh, ni nama kikam ibakra. Shomya try mene. Nganyaro, nganyaro. Hallelujah. Tingin pertado ke suri juga jing kemana ni ke jeme ni nong biang. Hallelujah. Hallelujah. Tingin lang nyero lang yung try shipon ni ke jeme ngin ni ke jingwa. Awesome is the Lord Most High. Angin tak jam ik tigi jingi. Blingin pensawala ik tigi jingi so try. Ginwala ni ke jingwa. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Mighty in strength. You are faithful. You will ever be. We will praise you. Oh,
Angin walang may bayay ni Junan niliyay lo Angin wayaro Halakas ni Yaburom jone Niyay tilot shane Murakik di piki benre Tori sa ching tabaro Bapelalong mutwa Bara Ngin roi lang yaro yane Ngin roi lang yaro yane Menta batang juko Bapelalong mutwa Bara Oh Shai me pa Twangin kok mo Angin roi lang Milong juba Ni kwa pertekan din Shania hame Bani kok yangi Shaba mele Ngin bot lente Orakik di piki benre Tori sa ching kabaro Bapelalong mutwa Bara Ngin roi lang yaro yame Ngin roi lang yaro yame Menta batang juko Bapelalong mutwa Bara Ngin roi lang yaro yame Ngin roi lang yaro yame Menta batang juko Bapelalong mutwa Bara Angin walang hallelujah Oh hallelujah Oh Ada ko bigay singin pertala Bapelalong mutwa Oh hallelujah Oh hallelujah Oh hallelujah Bapelalong mutwa Angin waibya hallelujah Oh hallelujah Oh hallelujah Bapelalong mutwa Bakura Rakik di piki benre Rakik di piki benre Tori sa ching kabaro Bapelalong mutwa Bakura Ngin roi lang yaro yame Ngin roi lang yaro yame Menta bat bang juko Bapelalong mutwa Bakura Angin roi biang hallelujah Oh hallelujah Tingin pensawari ke sungguh jingi shotwa Oh bapela Mutwa Bakura Oh hallelujah Hallelujah Oh hallelujah Bapelalong mutwa Bakura Say sing it right Oh hallelujah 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 Bapelalong mutwa Oh rakik di piki benre Oh rakik di piki benre Tori sa ching tabaro Bapelalong mutwa Bakura Ngin roi lang Oh ngin roi lang yaro yame Menta bat bang juko Bapelalong mutwa Bakura Bapelalong mutwa Bapelalong mutwa Bakura Bapelalong mutwa Bakura Bapelalong mutwa Bakura Tingin ang ising top Di ka ba jump so dry Oh hallelujah Oh you've been crying me a cry Oh ngir wai Gichiro shime a dry Na mabilong ublay Bapela Oh we love Jesus Hallelujah
Dengan kita kuat syusyuk berjero utrai me. Dengan langit penkerang utrai ingin wai ingin nikijirwa. Kibneng pemena. Ramu boleh. Kibneng pemena. Ramu boleh. Kesahib neng peni jingle di jombu. Melong boleh. Melong boleh. Halor baro. Halor baro. Keteng jombe atwa gayai net juno. Kibneng pemena. Kibneng pemena. Buramu boleh. Kesahib neng peni jingle di jombu. Melong boleh. Halor baro. Keteng jombe atwa gayai net juno. Tungin your waja. Tungin your peta. Ngin lagi till the thing berkunca. Angin wajah. Tungin your waja. Oh, tungin your peta. Ngin lagi till the thing berkunca. Do you know you try? Do you know you try? Do you know you try? Baru kibaring mesinkin nyero keteng jombu. Do you know you try? Do you know you try? Do you know you try? Baru kibaring mesinkin nyero keteng jombu. Kibneng pena. Buramu boleh. Kesahib neng peni jingle di jombu. Melong boleh. Halor baro. Keteng jombe atwa gayai net juno. Tungin your wajah. Tungin your peta. Oh, in rada kitin till the thing. Chasing it wide. Tungin your wajah. Tungin your peta. In rada kitin till the thing berkunca. Do you know you try? Do you know? Oh, tingin lang in your own you try to get me. Angin ada temurang syutra. Baru kibaring mesinkin nyero. Oh, do you know you try? Do you know you try? Do you know you try? Baru kibaring mesinkin nyero. Oh, ginong biang do you know you try? Do you know you try? Do you know you try? Baru kibaring mesinkin nyero danger. Angin tap jamik tigi sigingin wala ni gijingwa. Oh, kani keski bana bo utrai. Nginyalik men bat na. Kani keski bana bo utrai. Nginyalik men bat. Oh, lek me. How try. Lek me. Kani keski bana bo utrai. Nginya shekmen balik menaka. Kani keski bana bo utrai. Nginya shekmen balik menaka. Make me how try. Make me how try. Angin obiang kani keski bana bo utrai. Nginya shekmen balik menaka. Kani keski bana bo utrai. Nginya shekmen. Angin olang make me how try. Oh, make me how try. Angin wajah kani keski
shake men badek men naka lek men how try oh lek men how try lek men how try lek men how try oh lek men how try oh yeah shmege chingero oh lek men how try come show me Lama mi po ni gji men go do no chi oh hallelujah Lord oh we give you the glory we give you all the glory and all the praise oh hallelujah Pagi pen kraw you could think of Johnny Edward Tang shamihi Jingruai ngarwai Bahadoro Jomna Rai Mesensha Länge bra na ikti ki jingi show drawing en ombia Ikti ngakne Ikti ngakne Shamsin bakra Tang shamihi Shamihi Jingruai ngarwai Wai ngarwai Bahadoro Jomna Rai Mesensha Oh, ginaulangan syakri tangime Ngan syakri tangyame Atra Oh, kiblay batalangan Kita Oh, milong jinghon kado Nujong na Mensimbakot Bansyong sa Oh, tang syamihi Jingknya aingo Ngaya Deruan Gerwa ben ngini jingwa Dubas da Kiktinga kne Kiktinga kne Shows in bakra Oh, tang syamihi Jingruai ngarwai Oh, bahadoro Shonga Dry Mesensha Oh, ngirwalangan syakri tangyame Ngan syakri tangyame Atrai Kiblay batalangan kenta Kiblay batalangan kenta Oh, milong jinghon kado Nujong na mensimbako Bansyong sa Oh,
Sibako men simako ban shom sa oh tam shami jingnya aimu nganya oh tam shami Angin aingot langgut ra Imani langgut ra ini ke pori ke surga je Angin met ra money oh ngin shwi tang me try ngin yero tang ye tang ye chobi oh tang ye me try you try Bening bak berte Da burong jong Bakut long kerte Lakin diu syadrong Bening kajing yarong Lubas langirwa Om dan shoen dan kumami Lebat pela milong bakhalta Bibin long ya Briu bakin wai Banwai ya jingin Bayar Bakut oh bakut day you try oh beneng bak berteh da burong jong oh bakut long kerteh lakin tir syadra Om dan kabor Bakrau kamami Lebadan bon Ksanti baklanta Kijat ben real Me barok kinte Kosir kinte Hakmat Show me the right again, yeah, you are.
till Shadrach. Habrengkajing Yara. Oh, bakut, bakut. Bakut, bakut, bakut. There you try. Bring back pertek. Bring back pertek. Burang jombe. Oh, bakut, bakut. Bakut, bakut, bakut. Long kedek. Again till Shadrach. Habrengkajing Yara. On the shoreline nami. On the shoreline nami. Na Lord John. Neng bak bertek Dabda burang jombe. Oh, bakut. Bakut, bakut, bakut. Long kedek. Again till Shadrach. Habrengkajing Yara. Again till Shadrach. Habrengkajing Yara. So drying apart. Oh, bless all power, all power. How worthy is your name, and how worthy is your name. Oh, glory, all honor, all worship, and all worship and all praise, all blessing, all blessing, all power is yours. Oh, the gusto ko ba jam ginawa lang shoot pa? Ginawa lang I stand in awe. Oh, I stand in awe. Standing up, and I stand in awe. Oh, I stand in awe, and I stand in awe. Oh, of you, of you.
kabo shami oh ilang ngayeng hangni ngayeng hangni oh kamat jome hakmat jome oh nashifting buro nashifting buro yummy yummy oh ngayeng hangni ngayeng hangni oh kamat jome hakmat jome oh nashifting buro yummy again while I standing on I standing on I standing on oh I standing on of you Rangi yang akmat jomir trai Gajing shifti buram trai gajing nonika jomir trai Jesus Yang near trai ban mani gakerteng gajum Rangi ingat trai Jesus mengidan the bogus nonika jomir trai Wangi kuat ini tuai Yesus tangi keburam kejam. Dan bawa tuai Yesus itu kejam kesangti kejam ya tuai pedang jengi. Jesus, tinggi surat naik tinggi jengi show tuai ini kebor. Lega babura mi gijin ani kachong ni gijin angin wai mi ni gijin wa dengan des ngoto bagi yang akmat jong tra angin pendut ingin pendam lo akmat jong ni gapo in wai mi ni gijin wa si singina oh I stand I standing on I standing on of you oh I standing on oh I standing standing up and I standing up oh I standing up of you oh ngayeng hangni ngayeng hangni oh kamat jome hakmat jome oh nashifti bura oh yummy yummy oh she's singing why ngayeng hangni ngayeng hangni
Aginado ko buram shotra. Menyolot ke buram twa. Menyolot ke buram twa nege jingero jing mane jingi twa nege jame. Menyolot ke buram twa jisu ningi wepi we twa badan twa nege jaka. Twa ngi penan buram nege ketenge we khot jame. Ai shme twa nege jingero. Ketenge jong jisu. Amen ben ker khoye fini ke par. Flaben jong. Iro ithrai kanun peleng pipi sokmen fi don ha gejun kat jung trai ngakwa ban ikiti jung fi man bang iwan ha khamat jung trai ngim jipai thli ngen ngimat e gejin pathamai nge don peleng jipi le se pi wan kat ba gejing mong gejing thang gejing sosi andre ba pirung gejur kat jung play la plai lui fi amen la pesting fi bat ngen hadu shibit fi nami nang gejing sing kiberi ke plai lui da shisha syabang khodi ba amor kurba binwan e gaban penketai kita ingo kerpat di bafin simigini kawai berketing jublai ke ongkum ni bautau ba ai tuun ai dak ba kemen ar koren kalau nong ba kendai nomor don iwe bu ongkum ni yang ba pi ai suapin ai kam jublai duai ong jublai kat nu bafin ai ngau fi la dau blai ong ba e sha tenri keting jublai ke ai ke jing lai lui ba pi ai ar ke jing kemen amen. Ini kapor naisim kum kejing ban kia, naisim kum kakabu berfiyo ban kersan, ya kam kejing pelai. Bun apa dengan jepi pilan, sibun nak mau nak kejing pang, sibun bak kiburi kipulot ke sepak po, kejing pang. Nri angu yu pelai, berfidan ke jikot jing kia, berfilaban aja kam ju pelai. Tengok kapor khot iba amor subah. Baradi kita ki osya subah kin long ready, bat ket bagi dalam kejing ruai, kin sayulum kejing angu. Tungai doai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blay jungi try. Melong siaw blay babha, blay bakraw, blay badap, kejing isnay, kejing map yengi try. Ka presence ka jome try. Kalong lam rengkat bat ngi ablay man bingring men sim ablay angin ang ban sngo e kata ablay bingila ban yang geng ko batroy ban yaro ban mani ban kentewi ka korteng ke jome ablay jungi ko batroy ling bagni ka por ablay ling bagni jaga troy ngin sano ken ko batroy ban ai ko batroy e ka ega mamlagar khui ka jem ka jungi troy ngiong shisha troy melang bari hok ban yo ka buram ablay jungi troy mela ai ki ba bhatam troy ya ka jungi em ka jungi ken ko batroy namar kata ko batroy play ki jimot ki jim berkat ki jungi troy play ki donor ki jungi ken ko batroy binginang banai ko babha ne ko bhatam ken ko batroy shaka kam ka jome ablay jungi troy bangila ken ko batroy banle ki bade biangkat kum gaman ka jome troy ban yo ban penyar ban pen kraw ya ka hima ablay ka jome troy hasla jong ne khndo ko batroy ko phangra sngongo ken ko batroy namar ki ba fla ko batroy ka jim ka jungi ken ko batroy shisha ablay jungi troy ling bagni jaka ablay ling bagni ka por troy jisu ling bag ka tin ka jome ablay ka bangin sayo ban sngaw ban snap ablay troy yang iki berani kini jaga troy ya kiba sngaw kiba snap kiba page ablay lama ke YouTube channel troy kajing ben kya kajing belaj kajing ada kakamba ablay kan long troy lama mereka tin ka jome troy pen sle troy shakti jome troy ka sor blay ka jome troy kan sawa shangi blay troy ba shaki men sim kiba kodor ablay jungi troy ngon ban IT no troy ini ke por benang sa baro troy hak sang ti blay ben bor ki jome troy mentash ada bom chikoru amen. On den sjøen, den kommer med. Blei bapulla, melong bakrauta. Vipen longya, kibril bakinwa. Bakwaya jingi, bakya jingi sne. In Yahweh shine bakut
could you try Bring back birthday Da burong jongi Bakut long kerja Makin til syajron Dengka jingyaro Om dan kabon Kau kan mami Leiba don bon Santi baknanta Kijat real Yang libarokin dem Kok silkin dem Hakman Jomitra Ungin niyaywan Syamit Bakut Oh bakut Yeah you try Neng bak berteh Nabda burang jomble Bakut long kerteh Lakin til syadra Habdeng kajen yaro Lakin til syadra Habdeng kajen yaro Hari kapor mi snow no iktin jung play agar part fi baro ika bafin pelet jumut bafin play ke Bible ki bora ke Bible but seliang kum I kelung ya ketin jung play namar ka ba ai ke jingkermen ka bayada ngi hakini singi khaddu de ta ketin jung play bar ngi skem utrain kur khuingi hari kapor ngakot kerpat I ba marvin swear ya ke bain wan sekhaman ban sami ketin jung play da ka burom ya ketin ke jung play ke ni kapor bele mi ai ke thap kti nam ta ka burom ke jung play am Hallelujah. Kalau kapor ke kemen pat sa sisien ngila mandan hani kejaka. Bat kam tam bangin yok sngo nagaktian kan jong play. Bat bangiwan hani kejaka ngiwan ban mani u play. Kata kalong ke kodor ha ka cim ke jongi. Habang ilet ban duai u play ngasi awing kania. Kijing duai jongi ki kieu sa ka ket ke jong play. Ndre bangilet ban ro u play ka ket wan shong ha kijing ro ke jongi. Amen. Bat katak yok sngo kijing don kat ke jong play bat nganget u play unda kerkhui pi we pin mi nang ni kejaka. Pin mi da kejing benut ndrei pin mi da kejing kemen. Tiang ni ko por sa milet sa ketien ke jong blay ki don sibon kini kejing duai ki bangi haban duai nganget kini ki bapa duai ki don ni kejinget bat nganget ru kini omat ya ka kamba. Dengan pulia sisen pulia baro la sia pinom la ban kan maulun ndrei ngin pentip ya kata so blay bat ngini duai lang nam ta kini baro. Sengap hai ki kerteng kat pila ban kan mau. Sengop ha ban duai lang na ka bentai Andrew nongrum bai kwa ban laj no na ka jing di kian. Duai nam tai Fidelin khar ko ngor I tho hang ni duai ai ngo u blei namar ulala Arab yanga ha ka tu ko por bala tho exam ha khat nyau trik September ku Lisbon ya ki jing duai jong pi. Bat ngakwa ru pinduai biang yang namar ngandan skoi ke exam haka new tarik Oktober bau blay unyarap kum haki por paro nganget kijing duai jong pi kila shibun duai nam tai kong remenda langshang idon mau po sang bat idon po civil hospital Shillong ki doktor ki ong bahaban sumar ti duai bau blay undaringkan bat ai kijing start haki doktor besumar yai Duai nagabenta ilok jonga I Jonathan Jungai idon ha kaching stom ha katrai kepo upiles bat telot banyeng. Duai nam tai pidak nang boblei un pensat bori I ba in artatien shu I oblei bat in scam jingen bat duai ya I hei por mi dekhar ba oblei un pelat bat penim ya kachim jong I.
Sumpah dua lem nak bentai elsana jerwa pangrendang. Dua lem ru nak bentai I mestake lingdo ya ke idon kami kecing pelan. Dua nam tai ni Pretisha Kharpor idon hapdeng kecing shit kebejur idon ICU ngai utrai un penkia. Sumpah dua lem nak bentai iba kan kupar kurba namar idon kecing stom haka kurung bayur nganget ke fi ban kan maulun rengin ya pentip ya kata sublay ngin ya kutlang hagan ke pohon ngin lek ban duai lang nam takin ya baro ki badan hapeng kecing pang kecing stom ki badan kam ban leb ha ke exam ki badan kam ru ya kecing pelan ki badan kam kecing penkia badan kam ya kata baro kecing dah kecing care kecong blay tong ngin lek nya duai lang kum upai lang jong trai hallelujah trai Jesus bakarong iwan pat kum ni ko trai Haga ket kecing snake ke jam yang ada sengungu me ko try melong ublay bangila ban shania ko try mengila ban wan ra I kecing don kam jeng kibriu kecing me baro ko try nomor men om kan tat ko try kita ba wan hakmat jam ko try Jesus bakodor ban ngiwan ke ni ko pon ngiwan ban ra lut ikini baro ko try walang amla ban kan mau lut ikini keteng tri metip ko try ikini baro ki ba don kam ko try ban metip ko try ikini baro ko try ki ba don kam ki jing plat ki ba don kam ko try ya kata baro ke jing kya ki ba don kam ko try Jesus bakodor ban lat na ke addiction ki ba don kam ko try ki exam ke jongki ko try bat nak ni ko por ko try nga kren ko try de ke jing ko try baka jubab ko jamekan long shaki ko try try Jesus bakodor don kat kini ki ba don ICU don kat ko try kini ba don pen ke jing stam ko bejur ko try Jesus bakodor try nganget ko try ke tien ko jame ma ong de ke jing ngam snam jame la pen kya ko try ba try nga bukti kini baro ko try ki request ko try kini baro ki jing ker pahat ko try Jesus bakodor namar baki nget ko try ki pha ban ker pahat ye me ko try bat ko mshakti jame baret ko try ngwan ban ker pahat khmat jame nam ta jongki baro ko try Jesus bakodor try me I ko dot hot ko jongki me I ko try ko jing long ko jongki baro me I ko ka jing thrang ko jing ko jongki ko try try nga doi wat kan tat ko try ko ban le ya ka kamba nam ta jongki ko try Jesus bakodor ngawan ka ket sne ko jame nga dakar pahat khmat jame ko try le sne kini baro ko try agini omat iga kamba ko jame gini omat iga jing kya ko jame ban nga belot ko bod jing dom baro na ga chim jongki ke nomla ban bat iga chim ko jongki ko try Jesus bakodor ka met jongki ka long ka temple jom sim ba ko jame ko try kum ta gini ki jing pang baro ke nomla ban shong hang ta ko try kin hap iga ban mi ke kerteng ke jong Jesus ban Nazareth ngakam ganti ko try Jesus bakodor kum ni ru ko try kani ko por ko try Jesus bakodor kat ban lek ban kran ni ke tien ke jame ko try metep ko try ngam dan ai na la dia ko try hoi try nga shong ban pen kre ko try mi I ke ching pen kre ko donut ko jaw ndre ka jubam ngam na mi ko try bat uniu pai lang baro bat rang bat basliang I ke tien ke jame ko try nga duai ko try bikin no mi thali nang ni ke jaka ndrekin mi ko try ba ka jubab ko try la galong ka mensiam galong ki met ki jongki kumcho ko try kin mi nani ki bakhia ag che mensiam kin mi ki bakhia ag met ko try kin yo ban mat i ka chingkur khu ka jame bat ka e ka ba me dan ban kren ko try ag ni yo jaka ka don ho jongki we pi we bat kumjur ki ni baro ki ba pen nak ying nak nunu ka jaka lembaga ni ka online ko try ker khu ki baro lembaga tien ka bakin sayo ko try kini ko por ka long ka jame mensiam ko ng khat so bahai me Shim ti ni ko por baro. Haka kateng ka jong Jesus. Amen. Lo ni ko por ngi lek man ya pai saktien play. Ni lek na ka city sakin nong Hebrew. Si Hebrew. Ni pet nakalanong ka bakhat way la siya kalong kalanong ka bang smart bahaban pet nakapor sa kapor bat nga lengan puli na dugot khot ka bakpra dugot khot bakhat riyo ya sya bat nga kanang bangin yo aka ka banga kwa ban kren hakni kapor daga jinga u Abraham habalak khot yu ulako ngo ban letno siya kata ka jaka ya ka baun sa pediang ya ka banlong ka benta ti ula letno da tip si ay ulet daga jinget ula syong basa kata kari ka jingkular kumba hakari ka bamday la ka jong uda syong haki yeng trap lembat u isang bat u Jacob kinong yo pateng lem ya kata ka ju ka jingkular namar
namar ulak mi lenti ya kata ka nong ba ka badan ki nong rem ka ba unong tei bat unong thau jong ka long ublei tungan pulian ka dekhot ka ba khat lai pan kini baro kila yap no ha ka jinge habam pat priang ya kita ki kular hendrei bakila yo i ki bat la khuble ya ki na jingai bakila ya phla bakila long ki nong wei bat ki so snong ha ka ni ka perthei namar kita ki baong ya ki kat kita ki pen isna bak ya wat ya kari la ka jonghi bat shisha la da ki la jukan ma ya kata kari na ka ba ki la mi no kin da la yo ka por ka ba bet ban lek phai no hendrei menta ki kwa ya kari ka ba khamba kata ka long ka ba kin jabneng naba kumta ublei sngo le ranya ki ba on khot ya ublei jong ki namar ulakre ka nong ba ya ki kani ka long ka ktien ka ba hakpor ka banga puli ka ktien ka jong ublei ni thui fi wat ngapor spor pi puli ktien jong ublei kalong kumtua bet kum basat long mo fi tip ike gibaran ktien jong ublei ndre ka don ka por ka ba men sim ba khoi ukran shafi haba pi puli ya ka ktien ka jong ublei bat kani ka ktien ka batsa ha ka donot ka jonga bat nga ai ka tengru ka ni ka jingkran sngo le ranya ki ba on khot ya ublei jongki bat ha bang yo sngo ni ka ktien bat ha bang puli ni ktien ni thui fi nga da yo sngo ya ka kalong ka batmai hadu kata ngam julong kum tu ha bang puli ya ka ni ka ju na ki por nga puli hoi nga kidon ki jingruai ki barwai ka ni ka ktien rei kam syam lakta ngan rei ha ka ni ka sngi ha bang puli ka ni ka ktien bo blei wong sngo le ranya ki ba on khot ya ki ba on khot ya ublei jongki fitip hab ngayo sngawi kani ka ktien ka long thamai ha kani ka sngi nang ta ka don pat ka wei ka jing ta jong kani ka ktien ka pen kan mau ya ngai ki gm ki jonga ki ba men shwa ngai i ka ta ka gm ki jonga ka bom long men shwa ngai i ka ta ka jing long ka bop ngai i ka ta ka jing long ka bom don jing kermen ngai i ka ta ka jing long ka bom don shu ka ta ka lat ban yo ya ka jing pen em ka jong blei bat kani ka ktien ka pen kan mau ya nga bom ni ublei le ran ban khot ya ublei jonga ngani thui fi habang ngas ngap ini ka ktien aba mensi mo khoi kren ni ktien ni thui fi ki umat ki jaw no marbalei ngong kat ni ka jing khrau jong ni ublei kat ni ka jing long ka jong ha kata baro ka ba dong mo usyong ha ka beneng ka kani ka perthai ka long tang ka jai jaka yo ka ka jong bat hakum kata ka kedan ka ba udon uwan wat yang ngai i ka jim ka la jong le si pi la ban pe ka jim ka jong fi ngai pi don hang ni bar khot pi ngai ublei pi terang ublei pi num don kani ka jaka la da pi sliang ya ublei maka ni ka jaseng ni bobon kilong leseng la man panan kami ni ni le ran ru banwan man ngi syak no bangi mo ni hamle song set nga syak no kum tan ki por na du ki por man swa bat kalong ka ba e ki brio banwan lang ban seng lang kum ni tang kita ki bawan kemut ki bala mat si shay ublei bat kita ki bala yo mat si sha ya ke ching i bat ke ching snei ke jong ublei bat hakum kani ko pon itu ifi ha bagani ka ktien ka wan ka dono jonga ngong try ketika ni ka ktien ma kwa nga bangan keran uniu blei le ran ngala man ong biagani le ran ban khot yu ublei jong fi nu blei le ran ban khot yu ublei jong pi bat kini baro ki pet na hi bat nga pat khat le si pina pe ga chim ga jong pi sngo thu kum no pi ya pi sngo thu phim dong ai ru wat ban yeng tang hak mat jong uru dan banut ban yeng nama ulong bakrau tu ulong bakhoi tu kata man itu fi ki umat ki jaw ni ki khmat jangan marblai ngasno thu akan no uni blai u ie ya bat nang lek ban pe ngang ni ngong ki kini ke bak ka ktien ki hang ni petep u blai ukran tang lai ngot ki brio hang ni bo ukran tang lai ngot ki brio hang ni bat ngalek ban pe tang ni liman phai na ka kitab Exodus balai ka ban rio lesingan pulie bakalong ula ongru ngalong mga ublay Abraham, ublay Isang, bat ublay Jacob. Kini kilong lai, kibriyo lani lai, kikerteng kiba ublay River habaong ublay Jongki. Bat nga presyang ban pet, kaya ka ba jabat kini lai. Lai Hebrew gelenong bakatway record bakat lai, kini baro kilayam ha kejinget. Kaktian jong ublay kaong kini baro kilayam ha kejinget. Kan mau ha kini keperpat dan hukum. Kehukum kawan nadu Moses. Nadu ki khon ki jong Jacob ki layat da hukum ndrei u Jacob Isang u Abraham ki dang yat da ke jinget.
Bat na takada ublay usarifa rigini ya gani kaktian ki hang ni syakini ki laingun ublay u Abraham ublay u Isang bat ublay u Jacob. Namar belay ka hukum kalwan na du ki kun ki jong Jacob. Bat kini ki sa hang tai bat ngingilong usemba jong Abraham hae. Mendai ha ka hukum ndai ha ka chingat. Bat u Jisu habo Ukraine pang tu Lazarus bat urus pa. Kebaningkong nganget ya kan kawela da pi let stage beneng. Namar kai kabo Jisu Ukraine kalong bau tu Lazarus uya kendo ningkong yo Abraham. Pi ulong utau sembai jong ke jinget bat ublay umle ran ban long ublay jong Abraham ublay jong Jacob ublay jong Ishak. Bat kat pangalik ban pet ya kan ye ketang kawai ke baki ki don. Hai ke jim ke jong ki kalong tang ke jinget. Habo ublay khot yo Abraham. Tingin lit ban pai na ketuga city sinong Hebrew. Pet ko khot ko pran ko nong ko khat wei ko ngal puliam ne da ka jinget Abraham ba la khot yu la ko ngo ban lek chakata ka jaka ya ka ba uns priang ya ka ban long ka benta tiu la lek no da tip sha ei ulet bubun na preng jong phi ba phi wan hang ne phim tip nang ne ka ban poi sha nu phim tip tang ka wei phi tip ba phi don ba uni ublei phi don ni ka jinget bat ba ka ni ka jinget ka don ha ka chim ka jong phi. Bat habo Abraham ublay khot yu ummi tip shano ba unlen. Ke jinget klem ke jingle kalong ke bayam habo ublay khot yu Abraham ule ai wahab ban le ai. Bat kai ke bo ule Abraham kalong ummi na la ka jong ka rin la ka jong ka jaka ban buat syaka jaka ka bo ublay unyalam yu wat la tip shano ublay unyalam yu. Ban hakat khot ke ba khandai kong kumnian da ka jingan ula syong basa hak takari ka jingkular kumba hakari ka bomdai la ka jong uda syong hak yeng trap lem bat u Isang bat u Jacob kinang yo pateng lem ya kata ka ju ka jingkular kini bro lai ki syong hari kanan ngani tu fin film play Bible kini kidon hari kanan kadi gari jong ka jingkular bu blai ula kular ya ki ban ai kidon hagani kari ndrei u Abraham Isang bu Jacob ki syong hagani kari ka balong ka jingkular kisyong haki yeng trap. Bat aga kitab Genesis nong ba arpulai ka khot ka basaw ko omno. Wa Abraham ulaong. Ngakwa ngan puli ni kaktian. Ngalong unong wei ba unong man hapdeng jongfi. Balay Abraham ukran ni gani hakapor ba sarah kayam ukwa ya ka jakatep. Wat la gani ka ri ka jingkular balakular yo u hendrei u ong kumno ngalong tang unong wei ba unong wan hap hapdeng jongfi. Sim ba gani ka ri ka dei kata ka ba u udei ban yo haka taka desi ngalamong haka kalawai ka jong bat hang ni uang kumno uang ngalong tong nong wei ngalong tong wan hap hang ni sumba ya aja kalem banyo bantem ya kasarap na bantem ya kasarap bat haba kini ki khun jong het wan ban request ya kani ngani thu efi ki refer yo u ki kren u kum usim ubana ublei ban hakani ke por ngani suifi kini ki basa akni ke jaka ki itu yau Abraham kum usim uba na ublei hak Bible freng ka aya kani ka kentian mighty prince kemut ladaki kila itu kata ula ban sim kat bamon ni ka jaka namar kila itu u kum usim ka Bible kasi kum usim uba na ublei Barhaba kila itu kata kalau ada ibu unsu simbet, hendrai tre ban sim ban long tra ya kini kerjakan namar kejing temu bat kejing kemi lenti le siangan seperti kejing kemi lenti jong kalong ya kawai pat. Bat kata-kata ngapet ya kejing kejong Abraham ngapet hak kejing ya lenti jong wat lausa kini keri kanan kini keri ke bau blei ulakular ya hendrai sim bakane kebenta kejong namar blei kemi lenti ya kawai pat. Bat kai ka bu kemi lenti. Tengin lek ban pulie nak tu ka dekhot ke basipo. Namar ulaju kemi lenti kata ka nong ba. Ka badan ki nong rem, ka ba unong tei, ba unong thau jong ka long ublei. Lesi la dang akran ni kenie. Babon na peng jong ngi don sibon ki jing kemi lenti ha ka chim.
Bat ngi pat ha ka chim jong Abraham udon ni kani ka jing khmi lenti le se kalong ka ba e bha ha ka tu ka por ba ki brio kin sung thu e ni ka jing khmi lenti ka jong udon ha kari kanan rai shim ba ka tu ka di ka jing kular ka jong play fi ki khon Israel ki ba ya da hukum ka tai ka di ka jing kular jong play ban poi hari kanan rai uni ba ya da ka jing ka tai kam dai ka jing kular ka jong play u khmi lenti tongan pulian ka de khot ka ba khat sao namar kita ki ong ya ki ei ru kat kita ki ya pen isna ki wat ya kari la ka jong hi khat bakhasan bat shisha la da ki la jukan mau ya kata kari ka ba ki la mi no kin da la yo ka por ka ba bet ban lek phai pan hang ni ngitip Abraham wan na ka ri ur na menta ka don hapo Iraq fi la da ki dei ba ki wat ya kata kari la jong kidang don ya ka por ka ba bet ong ka Bible ki lek phai pat sata ndrei kini ki khem lek phai sa kini kari Namar belai tungin pe tu khot bakhan rio. Ndrai menta kia kwa ekari ka bakham ha kata ka long ka bakin ja beneng. Ha ka Bible pareng lesi ka tho heavenly city. Naba iku tu ketian mo api naba ta ublei sule ran ye ki ba on khot ya ublei jongki. Namar belai sule ran man khot ublei jongki namar ka ni ka jing khmi lenti ka long ya kata ka nong ba ka bakin ja beneng. Lesia ngan supen fi kendiat ke ega nong ba bakan jam neng. Tong ini pai syak kitab jing pen pau ke nong ba arfoi ngan pulia ke dekat ke ba sipau bat ke bakan rio. Tila ra no yang ha umen siam selor ulom ba krau bat bejrong. Ba ulak kedau hanga ya kata ke nong ba ke bakhuat ke Jerusalem ken. Ke bawan hiar na beneng na ublei. Dekat bakan rio. Bat ya kata ke nong ba la pelong ke ba saudong. Dia ka lenter jong ka kalong kat ka pingkyang bat ulat ho ya ka ta ka nong ba daw ta ustiu jin khat san spa mile ka lenter bat ka pingkyang bat ka jingjrong kialong maringkan le sia na pinang ban ken hang ni khat san spa mile le sia mentang dia keren ni ka mile bun ngitip da ka kilometer kalong 8,000 spa khat sao kilometer ka jingjngai lada filet da ka flight na gati sa Kochi kalong 8,000 sa uspa arpu kendai katam tang khasan kilometer. Pila man so thu nang ni syadu syakirla. Ka kalenter jong kani ka nongba. Ka pingkyang ru kalong ka ju ka jingjrong ru kalong ka ju. Kani kalong kata ka nongba ka baki ki khmi lenti. Bat nganget ngi borok ngi khmi lenti kata. Habau jisu wan sin syar ngin sayo man syong kani. Lada fikir da ka lift ka bastet kat ka flight ru kan cimpor lai kentai ban poilut seduk si jrong. Bat nga perkhat ya ka jing he jong kani ka nong ba. Bat nga perkhat ya kani nakapor ngasi sngok kemen. Ngi mentah ngi mong ya snayeng ya pelan ngi berkhot. Ndrai kani ka yeng kani ka jaga ka bo blai pen kre. Ba ka Bible bo hang ni nadu ni ka por Abraham unget ya kani mar blai unget ya kata ka ri ka ba ki nong rem ba unong tei long ublai. Vingi hang ni ka niu tei ubriu ngi itanat haduk ani. Nga perkhat ladangi poi sa kani ka jaka ha kani ka nong ba Kabaka jing he jong ka kalong 8,000 spa khat sao kilometer square. Bat ka jing jrong ro kalong kata. Bat nga perkhat ngin da poi kani ka jaka. Ublei ula pen kre kat kani ka jaka. Ladang ngim khmi lenti kani ublei sule ran ban khat ublei jongi yo. Minamar kani ka jing pen kre ka jong ublei. Bat ha kani ka jing pen kre u Abraham u khmi lenti ya kani. Bat ka Bible ka ong ki klempat poi kata ka bentaban i wat lagi la shuina jingai ya kani ndrei ka Bible ka ong khot ka lai ong kini ki la yap no ha ka chingat ngakwa ban long kum ta mo nginda yap ha ka chingat kata ka dei ka ba ublei usot tanat ingi nomor ublei on da wan Lukas khat pra ka khot ka ba pra ka ong no on da Jisu unwan unwat usem jinget ni em hang ni ha perthai ngasi perkhate kat ning ya kran ketien jong blai lesi pi ai shibon ru sa kam ga jong blai lesi fil arwai ru shibon nam ta jong blai ublai unawan unmuat ikita unwat pi don jinget ni em fi nak takna Abraham urung hagani ka kitab ka bakhat we sithi sik Hebrew kadai ka kitab ka baki riu slor jong ka jinget kimi kertengang ni Tok kata kali ke bang syuai fi jing lampang de ke bang kwa mani kren fi ngin phai sha ka wei pat ke jingja ha ka Bible. Ngin leit ban pe naga kitab ke jong Joshua naga lenong ka baar.
tongan pulian naga dekat ke beningkong. Tiu Joshua ukun unon ulapha arngot ki brio jarjar na sitem ban sentian uda ong khelet jengo ya kari bat ya ke Jericho ti ki lelet be kila poiru hayeng ka wei ganuti ka bagerteng gerahap bat ki lai syong basa hangtang. Nga set perkhat kumno ki poi hieng jong ni ka brio. Ya sila dangi mo ladangi perkhat kini ki brio ki bakumno ki poi hieng jong ni ka brio. Maka Bible ka ong makani ka brio kadai ganuti. Hendai na perkhat pada nak kawai ke liang kakam nga baki kile kilong kinong sentian. Mo kilong ki secret agent ni dong ta ki khna ta ki khamya tip ha. Haba pi pha ya ki lesia banchu penpengat e jingmut jong fi ban sungu thu e kani baknu ki poi kani ki yang nga kemau dan wi perlong ha ta ki snem yong ha ki tu ki itis ngampat join ka office ni purba join mai ladon tu yong ile sakawai ke snong badan bayam utau perlong. Yang lai syong ha ta kasnong ti dadai kapor ban mi kimisya ki pak bam ja be ki. Ti nomor baru yong yang ngi baru ngi bayadi tu mo. Syaban bam ja te kumnungin suya bam ko bam ja kum tu. Ki lai leng ang. Ye tu yong ngi lai leng do. Tambah yong ngi tip ha ta kasnong don patah. Tiban kali kata patah rasul ran namar baki dai ki bri ki bawan ki betre office ki ba lai riam bahi ber khoi yong ni snol ran ni sukeli no yo tau ba deng pi thu ne mi tau ba deng te ki ong ba deng sini buon ham uni wong sa ajan patah dia ki ong tau ba deng tengim itu tang patah te ka don hang te oh to tong silik keli nang te ka jing thumu jong ki ka dei ban poi ha patah vi nga super khat ya kata balai bakini kibrio ki poi hieng jong kani kim dei kibrio ki bakam kai kini ki kibrio ki jong play ndrei kumno phinrung ha kani ka nong ba kabala ap kami lupa yo ki wan ki tai ki Israel sini kabala don lupa ha ke jing seir kini ki poi ban rung ban sami ha kani ki hieng ki hap man plan ngan let wan wat ki hieng jong no kani ka snong kata ka but ke jong ki ngani ko ngadang perkhan ngom beli ni kibrio jong beli ki sang ni ndrei kata ka jing sai ka bangayo ki hap man tip nomor ba ha kani ka hieng ki barung ki bami kani ka hieng phim i thoi thau takadang dorung manu ki brio kim da pe shu kani ka hieng lesim ka hieng jong fi hieng jong an wan rung than ki brio sipun ki brio kani wan kali jayu hieng jong fi ndrei na fi i ka dur ka hieng ka balong kumta ki brio ki la shu phai no ka khamat kim pe hiro nak takadang ki sapoi ha kani ke jaka bat na poi ni ke jaka kani ke brio kay rap yaki bat ke ka baka kani ke brio kale kay rap yaki balai fitip kay rap yaki meneng apen i o Abraham don tang arteli ki lenti ki ba ulei ran ban khot yaki ublei joki kawai kalong kingen bat kabar ki kami lenti bat bahai kita kentian kingen bat ki kami lenti bat kani ke brio kumnu ka yo ngen ya uni oblei jongi tong ini pulia kita Joshua kalau nong kabar ngepe ke dekat ke bashipau namar ngilayo sngo kumnu utrai ulap penrengat ya ke ke duriau basau haswa jongpi men ba pilami no na Egypt bat kumno pilale arngot kis ki Amor ki ba hasiliang ke Jordan usihon bat u oken ya ki ba pila penjat thiau tie kat bangi la yo sngo ya kata ki donot jungi ki lem ni haunu no ru sa men siam shu ya pi namba utrai ublei jongpi ulong ublei habneng sijrong bat akhando shepo kumno kangen lesi hakui ka hakatai kawi ka sonding idang yo sngo moi ka jing sakri nang ni maka jing ngai kawan da ka ba yo sngo baki yo sngo spang ni ublei kumno panangat ika duriau kumno penjat itu kisiem kala don ka jing khnyo ka don ka jing sir hangani ka snong dringa aingo ba ka donot jong ka ni ka nuti ka penkhai ka jingat yo ni ublei bat habaki kendu yaki katip bat ka Bible ko ang baka penri yaki wat la kasut hong ngani tu ifi kakwa ban syakri ni ublei kasut hong bat ba kasut hong ngani tu ifi ngingi perkhat kala la bakla ka jing syakri blei ndai ngapai ublei thau ya kani
Kampat tip ya ki kai baro kamdan hang ni ko por padon hukum ya ka baka kan yo ban smot ho ki berkhot ndrei ka le bet ya ki ka baka sudai ban le ban pelat im ya kini. Bat ka Bible ko ang baka jingai klem ka jingle kalong bayap ko mal ong fi mene Jacob arpo. Habaka nge yo ni ublay kari ban pen im ya kini kinong sentian. Kamlong ka masuk ba pinri kini kinong sentian. Nomor blay kani ka hima kani ka nong ba kadon usiem ba usiem ulada ukwa ban penyap ya ka amdan ching ya iruem namar baki bria kila da bi bakini ki wan hiang jongka ba pinapuli yang tungan nomlek ban puli kan sime kapor wong wan ra ya gitu ki Israel ki bawan hang ni magitu ki de ginong sentian ka khlam ong baki khlaman ko ong ki wan namar hiang jongka bar khot ki bria ki wan usiem ro sngoper ko ki wan da makil alej Pinalet kat kum kaktian jong blay kam day kalenti blay banthong. Ndray gini ka priyo kathok. Tang ba ka jing tumu jong ka kalong ban pelat im yaki namar blay kalangit yuni ublay. Bat pinalet ya ka dekhot ka ba khat ar ka ongom no na ka tu ka ju ka lenong. Namar ka tanga duai hapi to smai hanga da utrai. Namar ngalale isin ay yapi bat piru pinle isin ay ya ka yeng ukpa jonga bat pin ay ya ka dak ka basisya hanga. Kakwa ban duai kam tim duai hino ka duai kini kinong sentian. Ban ngai i kini ublei upriang dui kini ka jing duai ka chongka. Namar hang ni kam tim mtan meh kai ka kan duai hino kam ithu uni ublei ru. Ka ithu tangi kini ki brio ki chong ublei ki bawan hieng chongka. Nakadaw nga siya ong kanunu ka yeng ba priang ki brio ki chong ublei pi priang ye ublei pi priang ki jing ka chong ublei. Nama ba ublei la kumbaw au mo upol ka podang day usol ba penstomben ka balang u Jisu ya kendo u ong balay me penstomben nga ong ki brio jonga. Fila dangi siya le ben ngani thu fi ka kata abet yo ublei. La dangi siya kren ben ka kata abet yo ublei. Pi bat hang ni ngai hang ni kini ka kaduai hakini ki brio. Ba kan yo ya ka ching pelat ngi ka dan ka brio ka badan ni ka chingket kli pat ka yeng. Kalum lang ya ke yeng hang ni bat kawan ban ya keren bat kini bat kumno ban yo ya ke ching pelan. Kedua bat kawai ke bakal le kat kum ke chinget jongka ka nget ya kini kalong ha ka dekhot ka ba arpway ngan puli ke ni. Kati kalong tokan long kumta kum ka tien jong phi kala pha no ya ki bat ki lelek no bat kala te yo tau sai sao ha ka ching khang yet. Uni usai sao ulong ba kini kinong sentiat ke oing kabante. Lesi rang syukran ke haka jingkran lengkot unia ukran ya ke jing sius pa ke jong tra Jisu halor ke dimpna. Lesi ngati be kata kapor kon Israel kimi nang tain po Egypt ya banta ya ke snam jong kon lang brot hagi ki syakwa jong jingkang. Bat hang ni ki phate uni usai sa pinale ya ke Bible uni usai sa ulong ubadon bha ya ke jingmut ke ba jeliu bha lesi ngani len ban ya pet kindian syapang uni usai sa. But hang ni syua mangan poi sata lesi ngan pen i kini kawai. Kini kinong sentiat la len. Kini lesi ka jinglong jongka kadai ka nuti lesi ngalam nong kalong kanong pom. Ke yeng ka baka ka sa aru kadai ha ka kenro snong. Bat ngitip baka jingtim ka beningkong ka jong ublei ya ka ni ka nong ba kadai ka kenro. Ban pen klem ya ka kenro. Bat hakani ka jingtmu ka jong ublei ka hap ha ka beningkong nama ka yeng jong ka don ha ka kenro snong. Lada kamdan ha kenro snong ru kini kinong sentiat kin mlat pen. Namar kani ka snong la pahara bara ha kani ka por. Tikai ka bajang ni da ha ka ta ka jinglong ka jong ka kongo bante uni usai sao ban ngakwang ini let ban pej kendiat syapang uni usai sao lesio dan peleng jong fi filatip syapang gini ke ka nongrim ba uni usai sao udan ya ka dor hagani ka rukom lesio dan peleng jong fi pimpat tem bat ngan chulik men batai kendiat uni usai sao mdadai uksai ke jingdon kam hang ni kadai ka rong sao ya kani ka rong sao ki yo tang na wei khunyang uni uknyang udai don hang tai hapo Middle East. Ba uni uknyang si khot yo u ha tian Frank Crimson worm la ni scarlet worm. Udai ubasau bat kisi penon kap da ka ni ka da uni uknyang ban penmi ya ka ni ka rong ka basau. Uni utalai basau yo ya ka rong na uni uknyang. Ban da village ban pen uni uknyang
udan hang tai bat kani ka khnyang kan thei tang si sian ha ka gm ka khapeleng bat ha ka khapeleng ka le amno ka le ka man sdian hau dieng ka sdian hau dieng gum tu bat ka sa tap ila dia da ka wei ka kenja lesier lab nok ten frank ka shell la ni ka jing sop ka ba e ba kam la chu ban mi nang ni si sian ma ka le ban khapeleng tu ka nom la mi chu nang ni ka set bi ila di hang tu bat ndal khapeleng kini ki khon ki im da ka babam ya ka met ka jong ka ba im but ha ka sngi ka balai kani ka kemia ka yap no maka ta ka di ka lifestyle jong ka tang si sian ka khapeleng ba ka yap no but kini ki khon ki bam ya ka met jong ka ba ka sngi ka balai ka yap no but ka pen mi ya ka ni ka rong sao ka ba ai rong ya kini ki khon ba ki sa ya ka tu ka rong baro shilenter ka ji im ka jong ki but yau tu dieng ha ka sngi ka ba sao uturong jong ka ura shi jrong uting kho ya ka khli ka jong ka bat kani ko puan kani karong sao kam ton shu ka kalalong kum saiwul ubalie ban kani ka sa kho nang tu kan saham hakadur jong kayor ban ngakwa bangin le naga ktian ka jong ublai ban pen i fi ka ei ka jingmut jong kini to ngini fa shwa naga sam ka ba ar fu ar ngini pet naga dekhot ka ban riu ndrei ngalong uknyang ti om ubriu ka jingkren ben jong ki briu bat ka jing ben upat ba kini kalong ka jingkren ka jong jisu ngalong uknyang tong ni pen Isaya kalau nong ka sau fuwei ka dekhot ka bakhat sau wat shep tieng miu Jacob ubakum uknyang bat pi kirang ba Israel ngangan yarap yemi ong utrai unong sius pa jong me utau bakhut ki Israel kani ka ktian knyang ka rifa yo jisu ka rifa yu sembah jong Jacob bat uniu knyang udai utau bapen mi ya kani karong bat ba pintem bakarong nau niu knyang kadai ka tu karong ka ba pi ha ka tu karong sao ka ba urang ba ling do upong ha ka tu karong sao ka ba don ha ka tavernikel lesi kini gisingi dang yo i ka tu ji kai katu korong sao kadai kabiyo nang niu kenyang bat kedon kijing keren bat kijing batai ki boong bah mentaru makimut bantai biang ya kani ka temple hang tai Jerusalem ki sedang ban harvest biang yo niu kenyang bat abo jisu keren utip ya ka life circle ka jong niu uniu kenyang nakada urifar wong ngalong ukenyang bat kata kadai kei ka ba kani ka brio wala ka long kanuti kasyania pik tang hau niuk sai ubasau namar mdon shu menu bakala ban keren mdon shu menu bakala ban ya selong katip bakasnong jongka kanong ba jongka on sa penjon wala kam tip bakikin ro berkhat kin satwa daga tip lesi kan la ban long paning ndre katip tangi gini gawai ba on sa penjot ya kasnong jongka on sa penyap lut ya berkhat kan pet shanu wala ka yeng jongka ngasi on kini kasyong ha viewpoint nama kadai hakan ro filaman ilut ya katai ka pentha jong Jordan baro lesiman ka singa pet na jing hangiet ban i lanu ki Israel kinwan nama ki monno kum tu kasimpor ki bikin ri ru laisngi sabakinya lenti ru kum ta laisngi lesi onda la poisa tai bikin wan nang tai bo Joshua ru kadang simpor ka tu kan nesngi bat ka perkhat hagijing perkhat jong ka katai ka thma ka le ka basisha ka banwan ka nget ya kania hendrai kamdon hangnu ro bakan bu e jinget ke jongka tang ka wei kalong ka ibi tang niuk sai basaw ka jing hangit ka lumlot e yeng ke jongka baro ku pa ke mi ki para jongka baro ka bible ko omta bat ka pet uniu sai saw udon ne man la kasngi yo kumnu ulan uniu sai saw fi kani ka kren ya ka jing pen em ke jong tra jisu ka jing mi lenti jongka ka nget ka le lut kini berkhot ka jing mi lenti jongka berkhot kalong me uniu sai saw kami i te shenu kanwan ka jingaram kami i lanu kanwan ka jingaram ndrei tau niu sai sao ubakala ban yui kani kalong ka jingkermen jong ka kami lenti tang yu ni uniu sai sao ni ka kren yu jisu ubakan jablei ka jing kami lenti jong Abraham kalong ya kanong ba ka bakan jableng fi ka jing kami lenti ka jong i kalong yanu ngani tu ifi men kani yang idon ka jing senghe jong ki khana ang thia hab kile ke tu kasket bat ke ga mga keren menta sepang ka kenro Jericho ka penjau mat yang am ndai kasket
Mendai ka tu ki kai bar khat ngani tu ifi tang kawai ka penjau mat yang atus ni. Hakpor baki play ya ka tu ka musical background. Bat hakapor bang yo sngawi ka jingput jong ki turai. Kasuan be ka mensiam jong uji su la janon. Bat man ka sngi nga khmi lenti kata. Ngam tip pi khmi lenti ka ai. Kamlong babaklai fi ba pin khmi lenti ban thiet yeng ban thiet jaka ban thiet kali. Ngar orang kwa hi ban le amta. Ngimi ko amnya su sa ka ju kali. Uble on ngai lang tam mi kita baro. Ndre ka jing khmi lenti jong fi ka dei ya kai. Fitip kat mengadang pusan ni gani ka ketian. Ngani tu fi kawan ka ketian na uble. Pat kani ka ketian kawan haka donut ka jonga. Woi ngong kum nu Abraham ulah ban im kum ni. Mekhot yaki ba melong ublei jongki. Ngapet wat ya ka Rahab ka im gani ka ching im hendrei haba ka khmi lenti so ublei pinelej haka kitab kani haka ni ka lenong ka bakhat wei mo si no Hebrew pin pen ka tong ini puli kani ya. Nak khot ka balai wei ka ongkum no. Da ka jingai om sem la penjot no e ka Rahab ka nuti lamba kita ki bam ko ngo haba kala pediang ni kita ki nong sentian da ke jingsup. Fingong ifi kani ka kitab ka dai tang ki riu slor jong jingat ki barung hang ni. Bat ka Rahab ka rung ha kani ka kitab. Ublei itu ya ka. Lesi ngala manong ublei leran ban khot ya ublei jong ka. Namar blei ka jing khmi lenti jong ka kalong be ho Jisu. Uni usai basah ka kran yu Jisu ka kran ni ka jing sius pa jong Jisu halor ka ding na ha Calvary. Bat kata kalong ka jing khmi lenti bat ha pangapusan ni kini ngan itu ifi. Kawan ke jing keli haka donut ke jonga. Lada sa satang sipus ni shwa ke jing rong no men em kum no. Bat ngaku man bu kata ke jing keli ke jing ke jong fi. Wa Abraham u iman ke sngi kata be ke jing khmi lenti ban I ke nong ba ka ba kenja peneng. Walau bleu lakular ke tu I tu gari jing kular u klam ong along no wei gini gari. U khmi lenti ke ba kenja peneng kata ka Bible ka tho baki nong remba nong te jong ka long u blei. Pi khmi lenti ka ai bat ha banga nga syong nga perkhat ikani si sha trai ngong namar banga khmi lenti singa khmi lenti namar nga kan ngan yetu fi nadu nga nang wan show trai lesi kidan ke gi jingja ki ba ku so samut ru ha ni subject nga khmi lenti be ka jingrong no katai kendu bandu ki be keren spang jingrong no nga snat bane keren spang jingrong no bat ka tu ka Bible mo ka ingi ban ong wan kloi trai jisu nga duai tu jing duai janman ka sngi wan kloi trai jisu man nga khmi lenti ka jingrong no baro ngi khmi lenti kata Fina marbala da ngi ruspa kan no. Ngi don kerdan kan no. Ngani tu ifi hendak kawan ke jingrong no ki jong no kin long kita baro kim don dor. La fi don stang shipos ngi bakan wan ke jingrong no ki don dor ayu ken gitu jing don jong fi. Wat ka jan ke bapi pisngotan hat ban pong kam don dor syo. Kata ka di ke jing khmi lenti ka bau blei u kwa yanga bat ya fi mengin don ni kata ka jing khmi lenti. Bat ka di ke jing kelingan yu tu ifi ko la da medan stang shipos ngi shwa ke jingrong no men im kum no. Wa Abraham uim kumta. Karahap kam tiap sakan nusngi kan jaga ni kajing penjot. Kan luman kasngi ke yeng ke jongka. Bat ke baki syong ni ke yeng ni tu ifi ngatrai lada kam nang onoro kan long kan pelong jing tuai ben. Bat kata ka dei ke beja ha kani ke yeng. Ngi khmi lenti ya ke ai ha ke chim ke jongi. Nga khmi lenti sibun ke ai. Ki balong ha ka do ni tu ifi ngakwa ban le kata ngakwa ban sna kata ngakwa ban thiet kata. Ndrei ha bakani ka ktien ka jong play kawan ka dono jonga ngari ban bu e chi msiam hakmat e ngan im kum no ngai ki bre ki ba im bet bu play ka jingpang ro kamla ban rong ka met jongki kamdan na jingai kala ka hap man ken ria na mar play ka present jong play ka dan be hang tu takadang asas ngutho e kani ka kentien ba play uangam le ran yaki ban khot nga play jongki play ki im mi kani kan chi im ka jing khmi lenti bet ya ka te ka nong ba ka ba ken japaneng heavenly city Fingi mentang ya ngia persyang ban le kita yang persyang ban le ki rong ki rup ki ba ka mi ki ba mi thamai ki ba itanat ngi lai pet ong ngir ngi sale kum tuang ong bro ngi le kum ta renga perkhat chate tang ki kenro aru do jasper diki mau ko dor sudah piat hamadan da ka ksiar pi pe yet ru long ngi deng ni ndian ngi na poi chate ngi yu hamadan Kaya ka jing khmi lenti jong fi la fi sngu thu e kani ngakran e kani da jing sokya da fi sngu thu e kani phin em ka jing em ka ba bet ba blai amen namar balai ngin da perkhat shipos ngi utran wan no ten wan rong no namar ngap ya kata le sing ong fi mena dan jing jag so samut
Hagui kesian negeri kepuar nanti ngadang hab ban ba dah kebahar. Lesia don sini kedang ya ba am tip. Mentala kat tu kat ni post nem. Ti ngalit tong mar kami men miat. Tu dan di perlok bakhat hang tahajan ban pelong jing duai. Ti ngabu ke bahar ngabu katin hakor ngalit hang ta. Dan lai syong ya keren semang jigrong no hi. Lai keren la slempoi khat arab jing ngam tip kalaya kepuar. Ilok jangai lawat la kelis perlok basa ajan uturu badang syuan sutrai. Luang toh tong halip penwahat manga. Ngali penwahat wang ngalap tang ketin baka bahar, wang imbal aja ke jingrong no. Namar bling ya keren me ke jingrong no, kadi katai bang idi ban kemilen tingan ya tu efi. Hago kesian pikan mau ne makanyo tu jumai, bejur hago por nyo bejia idan di perlok. Ibelik jeseng lang mentah ni. Hatu ko por idan ko ke dukan po bibi bitre. Ilami ilawan klai por banwan tambah yong ayo sngawi ke jingling nyar. Kibri war khoi kia milot. Kia lengyar kia pet lo chatai imtip bu kunyo juman. Iwan be syayeng jonga. Ai ngu atau por ikong ro imdan idang li practice jing roi. Ngadan marwe hayeng si sijrong ba kunyo ningkong ngam datieng juman rin ka jing kunyo kala jur ni tu ifi. Ngalalong kum ni bat ka yeng tu halor. Ngabu ika ketinga duai. Ngong juman ngam laan pensange terahin tei ngakwa ngaban pensange banum pran ki yeng jonga. Ngaduai. Nomor ba kata bor khoi kenja tang bang nomor ngingitip yu bleng ong bat hadian tang katu ne por laja tang ngadang yeng tang ngadang perkat sa itu gejing knyuk kelajur bah iwan nga ila keladur te perlok ye nga pidang don ngapet si ngong abalai ngadang kawan kejing rong no iya nomor balai kelam yu so juma yu idang gibri ke belengnyar ke la milot pop pipi demot ki building ke laki kia pet gitu ke building ke baki irang mo kila pet si sejorong la jak ke si sejorong ke jingal ngyar ke ba yung la sno shir hei ihame si lejong iwan si jong i ba i nga yung sno he masiem ba dang sa alang man vi ke jing kami lenti ngidi mandan ni ke ni ke jing kami lenti wala ka long ke ba ting ting so samon ndrai ke ni ke di jing kami lenti bo blai kwa na ke jing na vi kami lenti ke jing rong no pin em kum no pis no tho ban ngakwa an penkut ngan khotat ika praise worship sini ngam sim slam ke jingkran jonga ngan ngakwa ban kran sakawai ke jingja ke bible lesi na gospel yohanes kana ngo pra ngan pulian na du khot baningkong hendrai ujisu ulalek no showlum ki olep tidang step lawan pat sa temple bar pai ba baro lawan hu bat haba ula syong ula hikaya ki te ki nong tho bat ki farsi ki walam hu ya ka brio ka balakem ha ka baklim bat haba ka labu ya ka hapdeng kilai ong hu kuno hikai lalap ya ka ni ka brio ha ka jingle hi ba ka dang klim tiu moses ula hukum ya ki ha ka hukum ban len thamau ya ki bakum kini metie me ong kumno kilai ong ikini tie bakida tenju ya u bakila ban mudoi ya u ndrei u jisu habola dem hatabian ula tho dala ka shenriati ka khandau ndrei kat ba ul kila dem kli u habola penyeng ila dia ula ong haki utaw ba klempop apreng jongpi to ulen them ningkong yo mau haka paru haba ula dem hatabian ula tho ka khandau ki tie haba kila yo sngo bat ba kita sngo kendu kila mi no uwei pa uwei kita sedang nadu ki bakham temen hadu ki bakhadu kila eno marwei yo jisu bat kata ke brio ke badang yang hapdeng tiu jisu habau la penyeng ila die bat bau umyu i ya nu nuru ndai tang ya ta ke brio ula ong haka ku brio hangno kitu ki nong mudoi jong pha omdan la penrem ya pha kati kala ya thu omdan atrai u jisu ula ong tie haka ngaru ngam penrem ya pha to khelek no wat lepop shu kay ibang ako aban pen ifi hang ni habaki wanra egen ikan thai ga baklim lesi haka jinglong ga jongka kasnu thu hi kas balik ka syatan hang ni bat ka bible ko ang kibu e ka hapdeng bat habu bu hapdeng gamot gamlat pet shu bat habla bu hapdeng gamlat pet shu bat wan ban keli nau jisu kat kum ko hukum Moses sa hukum jung ong bakum kita de belen thamau me ong kumno bu ega jingkali ka ba ha khaman jong ujisu namala daw ong day belen thamau un pen khen ya ka an jong ka himarum phimla ban peniam igibre phimla ban condemn igibre khlam ai ka trial ka babiang
Marka himarum tu kepuar kalalong lesia kalalong shy, civilized semua kalalong shy yang tu kepuar. Dawang pada bamdai ban mau umpun Kenya ke hukum ke John Moses. Udah nak cakap ke bah. Ban ngi bu Jisu tho tu ke kando. Kat udang tho tu kando. Lesia nga super khat mangai gani kam tho tian jong blai. Wang kini baro nga thau na gani. Na gani ke kando te bang tho amadan. Ikini baro nga shim nang ni nga pelong iki baro. Mentakiwan man challenge nga. Ba usay yang nang tu. Wang napdeng jong fi. Lesia la da ong baro na bang pi pila ban len tem mau ning kong kan ba wang lesia don wei bahok napdeng jong fi. Namakat kum gaktian jong blai mdan ubale ba mdan wei ru. Mdan bahok mdan wei ru. Ki hok jong iki long tang serdap jot. Fi la da fi konfront u Jisu ngi habo Jisu sha ban choi ukot na ka Bible. Bar habo usha konfront wi ka Bible ka tho mdan bahok wei mdan nong le ba mdan wei ru. Ki hok jong iki long tang serdap jot. Bible ko ang kalong tang jan tingin. Bat haba upet ceki. Wang la dan na pedeng jong pi wei bohok to ko wang mau baning ko. Bat baro ngitip kata kisngo kendo kilet no. Bat ngai ka wei ngai ka ni ka jing plang ni. Kini ki bawan ban penrem ki bas ngo niam ki bas ngo biang ki wan hang ni na ki let ki kit la ki pop la jong baro ki let. Kat ba kani ka wei ka bawan bat ka pop hang ni. Haba kay kendo Jisu ka let nang tu ka baklam pop. Di kay ka mga kwa ban pen iya fi kani ka priyo. Katiap begini baro kita ki sadusi kita ki farsi kita gitu ki bala man shimrai. Bat ka sutu ka don ka caka ka ba ba. Katiap mentakasi nga numlai syo. Ka jingyap kala ap yang mentakasi. Hendrai ka wei ka ba pen perkhat ya ka. Kani kalong kas korkom I ka jonga. Balai kim len themau nga balai ki wan ra hau ni Jisu. Balai ki pan permission nu Jisu ban len themau ne banum len themau nga. Fi la da ngilong kum tala dai manga ban mapiru. Mo hui ka sien nga don hik seng balang apoi ha ka hui ka caka bang syasat. Ngapet yano nang tu bangala ban yo ban panjing ram. Namar ka jing tangan fi na don ribu jam stamp. Dahadian ngai I don we bawan hang tau bang itu ngakot wan rai biscuit paket iti basan dengka bat di Sprite ibarit bitor nya don nyungon nya kejet fi kata kecing tangan ngam susah hang tui por pin pet yano banyarap ya fi bat kani ha ba kayo snawi kani kay ibet di tang Jisu bala banyarap ya ka la daw mla merap bali gini gibri kiwan ban kelina u bat nganget kum ka brio ka bomdan cingkan mensyo lada dia pina ni yang aru ngin duai. Bat haba kini ka duai kan duai ni beliau. Kami tu ini tama katip kerteng namar bakini kilawan ban ya tu kerteng maki yang tu. Lesi ka duai ni Jisu. Kada ni portang kandian. Kijing mo jing berkat jong ka baro ka sa ini por ba kandian. Kan duai kumno. Ka kami lenti kumno. Kan ngai kumno. Bat nga iya ka Bible haba ka jubab yo Jisu haba keli syanu gitu ginong mudoy jong pa amdan ba pandami pa kong atrai. Kapandan kami kani ka tian trai kamut kala duai syau ka nget syau. Fi ublay upe iki brio ki bang nget bat ki ba kami lenti syau. Kani ka brio ka nget bat ka kami lenti ka cing pelat no Jisu. Menu belap ya ka kidai kelap kini sadusi ki farsi. Namar katip lada kidai ban lan thamau kila dai ban lan thamau kan ta kidawan man pan permission no ni ubrio kamu ni ubrio kham khrau ban yaki kamu ni ubrio la ban ai ga decision ni ga jim ga jongka fi kani ka karahap ru ga iba tang ni tolai ba saw la ban ai decision ni ka la dau ni umdan ka sakut ka yeng jongka bat ha ga jim ga jongi manu balong usai saw ha ga jim ga jongi shanu ngi khmi lenti ga jing pen em ga jongi Baling ngim persyang ban lumno ke yeng kesem jongi kum karaha. Pet chunyo sai saw balong Jisu halor ka ding fna. Na badai hang ta ula sius pa ya kan chi em ka jongi. La ngi pet cha ka ding fna ani tu ifi ka jing job kan long ka chi em jongi. Ada ka khamat jongi kam don show ka ding fna ka jing rem kan wan ka chi em jongi. Ma ka jing job jong try su ka dai bet tang ha ka ding fna. Amen. Kat ba ka fokus jongi ka jing pet jongi ka long ka ding fna ani tu ifi kecing pen em jong play kadang don bet kecing em kejong don ki balik ranya ke ding fna don ki balik ranya ke gospel uni ublay uba nuat ban ong ulong ublay jong pi ulong blay jong a le ran
ngaku ban keli pi ni ko jing keli syam ngin lek menit wai hatu pi le ran ni amine play haki jakatre haki jakapulia haki yoki hat iba pi don hangno pi le ran ni am yo play ngaku pin bu e kata jing keli ka donot ka jong fi uni le ran ban khat yo u play jong fi compare pilong kumno compare kani ka rahap kani ka baklem compare ka jing em jong ki ka long kumno ka lifestyle jong ki ka long kumno ndrei new blay la da finget bat fi khmi lenti le ran ndrei pi le ran ne em yu ngani tu ifi kani ka weng ni let am dry kan ki sian ngaya ya po pi ngi kan do ai perlong ikimi ta perlo wan je seng lang hang ni ya kan do ai we ubadai na ka jinget muslim ya selok hang tu pedeng pidis bejar ngat ningkong ngak kadon ka tu kacing le ran ndai ne pro jang ngi le ran ka ai men siam lang ya ukwa ban pedeng yu jisu hang tu ha pedeng pibi ngong ngi utong ini pet no tang tai kendong dukan ei mo ini penduai stai hang ni ha pedeng tefi ndai kawan kacing peram ya la da uni ukwa an pedeng jisu kwa hang ni belengangan pen rai u stai kendong ngani tu ifingi pelong jing duai pen pliang su bat hakata ka por dang wai sanama da biju ngam su saw ka jing sha lembop bat ka jing duai hang ta reng ai ngo bu niu priu yo yo jisu ngaku an kli pi le ran em yo jisu la da pi la le ran Petrus ulen jisu rei ka don ka por ba pin phai pat chou ble shim ba ka jing em jo fi ka long sang shi phos ngi ya ka jing wan ka jong trai sapet ka jing em jo fi kan kala kacing pang kan pet na kacing im kacang fi kacing dok kan pet kacing kerdu kan pet bat katu berok kacing bom syai jong fi kiten jong plek kan pet lot nang walam ini alam kacing ruai ngaku man duai kerpang nam ta jong fi lada filo juleran ban playo play ani tu ifi kan ni kalong ka pa kalong serius ublay kwa ba pipini yang nam ta jong lada kini kipriu ki mamdan cikar men syok ki phai ban yeng nam ta jong blay kan otam ngapat mapi ngi im da ka ching ai ai te ngim im syok da ka hukum jisu ong na ki balakha na ka po kemi uyo honest nam pop te su de bakraw ya nru pet chi ki banget ya ka ching ai ai wan ri we ni kini ki badet ki kham kraw ban yu namar ki prophet kinongai tu lupa paro jong blay ki aban im hagani ka rata ani ka ya ka bangi ngi im mangi im dagi cia ngila amle cia jaka baken tang tam man lang ka klip man ngim dai syuk kitu ki bang hap urang ba ling do jeng long jisu menta haleluya nam so e tong ini yeng lang erwai Bilong bapla tambah lalu jo haleluya siapa lagi eiki baro haleluya lakmat kayo iskorkan semua stable haleluya haleluya lada fila juleran ya utrai boleh tim phai biang su utrai ukwa an penan kami fi hitip dei manu abang akran ukwa ban asibon ke bor le jong fin rei fi le ranyo haleluya haleluya Haji mayan bakraw Haji mayan bakraw berkat yang ini ke mga keren ublay up ya pi ban pelak ya pi na tu kucing le ran paro kwa bagi brio jong gilong kibat tiang ai kibat nuat ukwa bagi brio jong gilong kibat yeng nam tak kenteng ke jong Bilong bapla
kuat doi kerpang nam tai chong fi wat langaru ngalayat ini ke ciem ke bangal leran ke puar bening kom ndre bangawan biang show try bu e kada conviction ka don u chonga begini ke cing leran ki ja na ke ciem ke chonga ngakloi ban yang nam tau try nganu no ko por ban kren ban no sa phang chong play magani ngalong pen so hai u play ba phila ban im ka ciem ka pen play ka chuan ka chong try hallelujah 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 ai la tu men siam ko un pre ka ciem ka chong fi kat ba pirang perkhat kat ba pirang pusan ni ka tian wat pen e ka do lut ka chong fi hallelujah hallelujah Jesus le phim wan sini kan tuai ta chong fi pi kwa ban yang nam tau jisu ndai ka ching le ran ka trai ka ching chu pi le phim wan nang ni khmat kan tuai nam ta chong fi ngai ingat te ubrei un pelaj luat ya fi he kan ni miet un pelaj luat pa pila ban yang ban syakri ublei un pelaj luat pila ban yang ban sakri u hau nu ka cakap ba pi kidan ngan raya yang ba yang ni ka ching ngani tuai fi ngalek ban wan you play badan ki priyo jong play ke wan ke ban tuai yang am cuma hallelujah hallelujah lada kani ka ching long kalau te ka chim jong fi ka ching le ran phim not ban kren chang jong jisu balik phim mi na tu ka chaka shong phim wan chani ngin doai ta jong fi ha khlip mat ba phim mi nang to ka tu ching le ran nang cha no na ka chim ka jong fi hallelujah hallelujah ngatip don hang ni fear struggle bat kan ni pi kwa ban plai jisu wat ka chaka tre ha ka cakap pulih jong fi hindrai kini ke ching snow ka bat ya fi ngakwa ha kini klimat magani ke ching snow kan cha na ke ching jong fi beli pi ono pendam yang jisu sai sisen jisu mi lenti ba fi le kum ta pi mi lenti kum no ba pin em nam tau hallelujah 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 jisu ora basikira bashande ramashande hallelujah ora basikira bashande rasikira mashande kore basiki mama shande rasikira mashande ada ni gini ban ong ublei uet palat ifi kwa phin bu no e ka tu ka jing ko do tu ka chi pen em ba phin khang tala no tang ha ka tu ka chi em ka chong fi kwa e ka tu fin ya share lang bat ki wei ki badan kam dan shibon ba ki badan saudong chong fi kibat terang menyo sngau yo blame dan balik banyalap yaki kumno kin nget ladam dan balik ban pen sngau yaki maga jinget kawan nak bas yo sngau ba yo sngau nganget dang don shu hallelujah blip pim ai ti biang so blay ngani ko por hallelujah hallelujah Jesus ublay un belot ni ka jing le ran ka jing ko chong fi maka khalip mat ka bapi pi yeng bat kran yu jisu fin I ka por ka joblay ka toy ma jim jo fi hallelujah khore basire bashandere sikhala rabashande khore basakhana mashandere sikhira basukoro bashande hallelujah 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 ne phim kwa ban playo play ngan kali da kom ta ne ka e plat ne fi ban playo jisu nga perkhat ngan yo playo play kat nonga kemen ani tu ifi nga kelet lot ye gay baro teng teng ala shu flash shong shit ro ndai kam lei u play wi I gijing tu na hallelujah hallelujah shaban doai nga tip badang don pi kwa ban yang nam ta jong play te kan ni gijing le ran beli phim tip u play le ran nam ta jong fi u jisu yai plak mat jong play ku pa nam ta jong fi man ka si Kiran kijing duna baro uya saat nam ta chong fi. Ore basiki nama shande rasukoloro bashande. Hallelujah. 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 Hallelujah rabasiki rabashande. Ngatip badang don. Ubleu aing ni kaktian kwa ba pi pin mi pin lek no bat kijing le ran si yeng. Nget yang na filai connect bau jisu ngani tu ifi
Tangga sian jam ke baning kong pihak ban siam ban wan hak ni ke jaka. Pindami nang nia. Pin mi rengkat pat ublay. Ore ba sikira mashandere sikira mashan. Hallelujah. Hallelujah raba sukuro ba sikira mashan. Dang don shu bangan pelong jing dawai namar ka don skoi ke jing dawai ba ublay upu ka don wot ke cha. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Me itrai ini gibriau trai Jesus. Kiba terang ban klai me. Nrekim tep kumno ko trai Jesus bakodon. Melong me ukular ko trai men bu ye ke tian ke sentur ke chongki ko trai. Da ai kinya saat kim hapan perkhat kim hapan ko selain remen bu ye ke tian ki ko trai. O reba sikira mashanda. Ladam don shuan plong jin tuai lada fidang don wan sini wat plan ai gini. Hallelujah. Ngampen bori fin reng akwa ba fi snow tu. Ublay umle ran nam ta chong fi hato fi le ran ne nam ta chong ublay. Kadang kecing tray ke jong siam ne ko por. Ukwan peniang iki sakhi ki jong ublay kini ki sngi ki bakhat do. Ni pen kre nam ta ka chingwan ke jong try. Nai pen kre nam ta ka to umrat klau, nai pen kre nam ta ka mak jong umrat klau. Ngani tu fi ngin nam don shu ka ta ko por. Bleng im pen kre ba ke ching rong no. Bleng im ap ka turoi kan riu. Kan poi ko puan ngini i kini kan nong ba ka bat thamai ke Jerusalem ka bat thamai ka ching itanat chong ka ba num dan bala ban batai da ka ching start brio. Hallelujah hallelujah. Ore ba sikhira mashandera sikhira bashande. Hallelujah. Nam dan show in pelong jing doi kerpat langi basan badan hang ni. Hallelujah. Hallelujah ra ba sikhira bashandera sikhira bashande. Hallelujah. Kepat lagi pesan berok langun. Hallelujah ini dua lang. In belot gini barok kebuar ke bab penwit yaki. Ini kebuar barok ke bakang lat iki ban pelang. Dadang don syuk pilak ban wan kat bangidang duai. Hallelujah, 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 try. Hallelujah, try Jesus. Mi try Jesus berkoror kecian nanti jongka barok. Mi ikut try Jesus ngadwai ke ching pen slek cuma kan tuat ko try ching ke ching try. Hallelujah. Ora basira bashanda rasikira bashanda. Hallelujah, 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 rabasiki. Try me ikut try Jesus berkoror. Buat ke donor chongkai ke ketian ke chame. Ai kan donor ke sender ke chongkai ke keren ke try. Bagi tagi biyo sngoi ke ketian ke chame nak ko try. Kan pen kai ke chinget. Men penyang pat ya kasih sisian ko try. Hallelujah. Oh kan yang wan play me ko try. Shwa ka jing wan ko chome. Men pen krek ni ko donor man long ko jing play me try. Men he ko try men siam chome ni ko chiam ko try. Hallelujah. Ka bel ko bon nong shon ko bon ching le ran bro. Thank you Jesus. Hallelujah. Oh re baba basiri bashande solo re baba basiri bashande. Oh re basile re bashande. Hallelujah try Jesus. Ngapalat lo ini ke tim try Jesus. Kan yang nam tak keteng ke chame. Hallelujah. Kan yang man play me cry. Hallelujah. Oh re basile re bashande re basufu. Oh re baba re bashande re bashande. Kan yang go try. I can ching start you can go try Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Rabasande. Pelai lo ini kan ching try. Hallelujah. Rabasande. Oh, rabasande remashande. Bentul ijing pensle jame try. Bentul ijing pensle jame go try Jesus. I can go try Jesus ko roi bakan. Mi kaya mo bahan ini kan ching try. Kaya mo di benar ini kan ching kan kendria akan jo Jesus. Hallelujah. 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 Rabasande. Ore basele rabashande basokoro bashande. Oh, iplat lo, dry Jesus. Hallelujah. Ore basele mashande dry Jesus bekoron. Ai ko dry ke chingla. Ai ke chingla ko dry ke tamai ko dry. Ai ko ke ching prang ke tamai ke ching jo ko dry Jesus. Uniang nam da bram ke chame. On play me ko dry. Mem sem le ran ko dry man khat ublay chong ko dry. Uru nom le ran ko dry man play me Jesus. Hallelujah. Oh, rabashande. Hallelujah. Oh, rabashande. Hallelujah. Hallelujah. Oh, rabashande. Apply Lord. You can try to see. Hallelujah. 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 Rabashande.
Melong me sim o trai jungi trai. Hallelujah. Oh, re baba balare mashande re basere bashando. Hallelujah. Oh, re baba balare bashande. Tak menhamai dengan sim trai. Betul trai cepat selek jame. Hallelujah. Oh, re mashande re basere bashande. Hallelujah. Oh, re basende re bashande. Hallelujah. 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 Bersamai. Tak bersamai pada ini kecil tuan. Benda lagi ini kami penjab lagi berfaham untuk tuan. Nak belot ini baru kecil leran ini kecil. Uni yang menfly ini tuan. Oh, menetap itu kesenang kecil. Baju dong kita melak yang wan kentor ini kecil tuan. Dan penyanyi ugut tuan. Hai kalian tiga jam dekat tian kecil. Hallelujah. Oh, rebashande hallelujah baba basende rebashande. Oh, baba rebashande hallelujah try. Oh, ngaplai lut kicin try jom siam jam try. Mi ko download batrang ko jongki ko try. Hallelujah. Pendap ko try siam jam. Hallelujah. Oh, rebasine mashande. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Ngakuak mendoi kat pang nam takani. Minin ngasyong ngadoi hadu ko por lai biji men step. Bada ko por lai dunash puang ayo ini keketian. Bad utrai pen kan mau biang. Ngam tip ngan batai kum noi kania. Kani ka ka chingpang ka bedai bai ki kenthei. Ka badai ka chingpang hadian jongka puas menopause stage. Kani ka chingpang ka penwet palat ya phi. Pidan ka bleeding. Ngam tip pidan hang ni phi la bandan online. Tamakan ni ka ketian ka ba ublay bu ka don chang. Ngam kwa ba pinwan sini sakman. Ngakwa ang sibu ka keti ka jong phi ka kapok ka jong phi. Ngatip utrai un pen kia. Ngadayos ngau syai no try menen. Ngayam ngong try. Ngan ong kumno kani ka chingpang. Kata ka di ka ketian ka ba utrai wa. Utrai kwa ban pen kia. Lesi film kwa ban share bagi bubon ki priyo nomor pidan dengan ni jing stom. Ka penwet palat ifi ka let kawan. Kalau penwet ka pelut ika pisau. Ka penjenjar ifi ki bubon ki liang. Dengan ngai hakini ka puar ublay un pen kia ifi. Ngam tip la fila bandan ki ba pek na yeng, fila bandan ki badan hang ni. Ni ko winga ko apin bo ika keti ka kapok ka jong fi. Ngako mendoi kerpang nam takani ngatip ublay un pen kia. Ngai keren bo trai Jisu ngong trai Jisu. Ngatip mami isn kini baro ki basto. Ngah habaka tu ka kenthei wa pang mi snam kawan ban kata me ko trai. Ka puar ka mi no na me ko trai. Nganget yakini ka puar kan mi no ko puar no blay. Bali film kini ada ka jinghet. Bali film kini ada ka keti jong ka jinghet show blay. Bali film kata eu blay da ka jinghet. Toy ni lek ni de dawai lang nam ta ki bastom mi kini ka jing stom. Hang no fidon pinget, fidon hayeng, fidon no fi page online pinget ikani. Ublay un pen kia. Hallelujah try Jisu ba ko do ni wan pat sai sien ko try. Ban ai ngo eme melong unong pen kia. Jisu metep ko try. Me ikat no ki jinjar ko try Jisu. Me ikat no ki shem ching ko try Jisu ba ko do. Melong ublay ko try ubaman ban pen kia ko try. Me bu ikani ko download ko changa menen ko try Jisu ba ko do try. Ngawan ngap Pero ni ka chimpang ka teng jo Jisu set. La kalong ako no ka check out bagi dan go try. La kalong hayeng, la kalong ni ka check out go try. Jisu ba ko do ngada dumak lagi ni fiber ngada dumak lagi ni baro ki chimpang ki bawan. Hakani ka check out ki kan go try Jisu ba ko do. Ba try Jisu ba ko do ngada wai ka ching kya balai ka chana i jame. I can do it ka chim ka chonki go try. I can do it ka chim ka chonki go try Jisu ba ko do. Melo play ba pen kya go try. Me pai ka ktian ban pen kia go try. Hallelujah. O nga ai ngo e me try Jisu. Kene ari ka kti ka chame me tip hang no ki don. Me tip dei manu go try. Me la yo ngo ka jing ka pa chungki na ka po go try Jisu ba ko do. Ni wan hang ni ban ya kut lang go try.
Ngiwan ba yang nget lang bat ki go try. Namar nga nget ba melong no pen kya try Jesus. Bat ka jing pen kya kalong ka mon ka chom me go try. Jesus ba ko ba ka ni ka jing pang kanum laban pen wet ki yo ban let ki jing shakri ba buon go try. Hallelujah. Yo ban let go try si kam ki cham ki jong ki klam kanum no ka jing wet go try. Ai ma me men yo burom na ka chim ka jong ki go try. Hallelujah. Hallelujah. Ku bless you bon try Jesus. Ku bless you bon try Jesus. Hallelujah Jesus. Long belakar kui ke kerteng ke kui ke jame. Nganum ya ilat pat yo don na pedeng jong fi hang ne fi don jing pang syurai ke keti nganum khot sini sekaman. Fi don nu ke jing pang syurai ke keti ke jong fi. Ublei un pen kia fi. Kani ke dei ke jing sekri ke ublei si po ke don un ke jong ha. Na dong adang wan show try. Ngasih jauh man nam taki bopang. Ngasih lek na kuwi gastal kuwi gastal. Ngong try na dei kamon jong ala milot ki brio no hostal namar ngam kwa bi ki brio ken pang. Ngana pe i bopang nga gadap ke don un. Ngasnosen nam ta jongki. Nrei kata kamlong kacing temu ke jong play kacing ke jonga. Bat nganget kam dei kacing temu jong play ba barok kenya kinum don shu hospital. Kadon kam ban yon ek play de kacing net. Kita ki banget kinyo kia. Ban yelet ngini ko por ki barai ke keti ke jong fi. Kanu no kacing pang ba pipidan ya thu sutrai. Men sim jong kacing kia ok yang ni. Ngini ban duai nam ta kacing pen kia. Hallelujah. Tong ini ya kini lang. Hagan ni kacing doai nam tak ini barok ke bapang ke bastom. Nam don bapang bastom won jeseng ni kin mi nang ni bakot ki bakya barok. Hallelujah. Tong ini pen doai lang. Hallelujah try Jesus bakodor try. Ni wan go try Jesus bakodor. Ni pen kan mau ke tien ke chame try me ong go try men om bu ke go weiru ke ching pang jing nong Egypt ki kon ke chame try. Nuan man pen kan mau ke tien ke chame try Jesus. Oh hallelujah try Jesus bakodor. Oh long blacker kui ke kerteng ke bakot ke chame ko try. Ni wan nang di por ngi akot lang go try. Mete bi ke jing stom yu badan ki met ke chongki go try. Mete bi ke iga badan go try. Ka ba penwet ye ki go try Jesus. Oh ngawan go try. Ha ke kerteng ke chame u Jesus banan Nazaret go try. Nga belo ni ke jing pang jing stom na ka met ke chongki. Nga belo ni ke ba wan ba te ko ba khom ke chim ke chongki baro. Try I can meet nang ni go try. Ki brio ki ba khia go try. Kin long ke jing khia ki weiru ki ba pang go try Jesus ba kodon. Try nga keneri ka kiti go try skini baro. Pentot ye ki jing pen khia ba chom go try. Kanu no ke jing pang ba ki don go try Jesus. Kin meet nang ni. Kin tip ba me don ren khat pat ki. Kin tip ba me long nong pen khia chong ki go try. Hallelujah. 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 Ora ba sikhira mashande. Yara ba sukhuro mama mama sikhi mashande. Hallelujah. Ora ba sikhira mashande. Hallelujah. Dan apa yang jupi basu ya ka try kepo. Hallelujah Jesus. Dan menupi dan su ka try kepo ka jong fi. Ta pilang penhap na itu ketiga jong fi. Try ngapu ti ko try Jesus ba karon nam takan ni ka jingpen pa ka jong. Kay ka bawit hang tanga belot ka kerteng ka jong Jesus Nazaret. Try Jesus ba karon metip kay ka badon hang ta kay ka penwet ko try. Ngadway ko try men da bu bet iki dekat met barok kin syong bet kin syong rendi ko try. Hage jaga bagi dei bandan ko ba me taw ye ki ko try. Pakata ka jingkya jame ka long hang ta ko try. Ngakam ngati ko ra de jing jingam snam jame lapin kya. Hage kerteng ka jong Jesus Nazaret. Amen. Hallelujah. Pila man syong. Ai ngui ublay. Nganget ublay la ker khu phi da ka tien ka chong. Ba ni ko pon an ai ti no. He be lam jeseng. Kurisbon ba marbin ketien ba pilaura nganget kala log jikur kuingi baro bas ngawo bagi basa skor giberon ki skor ban ngam yake ba umur sim jubulay lakren apreng jungi nganget ngin mi nani rekat bagi jikur ku bar hani ka por ngilai pois ka bawai te shwa pengin penwai ngin ya sairwai ka wi jingwai bar shwa kata ngadon lai tli ji bentem ba kata ka long ha ka sngi baar ngi jidon ka bible study tinga kerpa di fi befinwan le si don apreng spi ni ki yang ki sab ki ba fi le si pa juan kapor kalong ha kapor san steng ha ka si baar ha ni ka ju ka ceka
ngapin siluri phi bapin yo sngo kiting jublei bapi wan yang kan bar skem phi kan pelong phi ki baklan ha utrai kan pelong phi ki start ha kajing ya nanti jong phi ka mamang lagasngi bar ka par kalong ngini yo eka jiseng kin thei kata kalong ha kasngi sejan ha ka porsan beje bar kata kalong ha ni kijaka kerpat ki kin thei baro sebapin wan ha ni kijaka dalong ka bala phin ya bu program suai pan lara pidon program pendep no suai ka por bapin ya ini poilang ha ni kijaka ha ka por san beje amen tingri por ila poi sebuah ngin yerwai ko wi jirwai de gajing kemen wa gadi ka tangar khot I basan simli in plai ngi de skrup no Tingri lang ngin yang lang ni ko ngin ai go lang yu tra ngin wa lang ni gajing wa de gajing kemen long bala kirku yu tra long bala kirku you try you machine jona Lombala kirku you try no pen jona na ba longo bo na ba longa bo ba ka jipe jona Lombala kirku you try you machine jona no no shanya haisti Leni haubrir Bandang yujinyara Kerteng utrai Banyak dua Banyak dua lagi roh yutwa Yero yutwa Mesin jangan Terkuyau Lomba lagi ku you try Lomba lagi ku you try Machine jona Lomba lagi ku you try Nabe Naba ulong kaha Naba ulong kaha Baka Chinyada jona Lomba lagi ku you try Machine jona Nanom shanya Nanom shanya hadiski Leni haubrir Bangga kejinyara Kerteng utrai Ubanan wa Yero yutwa Yero yutwa Mesin jonga Kekuyau Kat mengadangi Kat mengadangi Kat mengadangi Kat mengadangi Ingat yero yau Gin wajah Lomba lakirku yutwa Lomba lakirku yutwa Mesin jonga Lomba lakirku yutwa Naben jonga Naba ulong kaho Naba ulong kaho Baka jinyada jonga Lomba lakirku yutwa Nanom shanya hakiski Leni haubrir Ubam dan kejinyara Kerteng utwa Abalang irwa Ubangan dua Yero yutwa Yero yutwa Mesin jona Kekuyau Kat mengadangi Kat mengadangi Kat mengadangi Kat mengadangi Nanya royau Banan wa Oh banan wa Yero yutwa Yero yutwa Mesin jona Kekuyau Kat mengadangi Kat mengadangi Kat mengadangi Kat mengadangi Nanya royau Nanom shanya hakisi Nanom shanya hakisi Lini haubrir
ubam dan kejingara, ubam dan kejingara, berketeng utra. Nganom ya, nganom shania akiste, limni haubrit, ubam dan kejingara, berketeng utra. Ubangan dua, yero utra, mensim jonga, kekuya uka mengarangi. Shua bagi nawai, kedai jeng pentip baga sengi thoding ruk idan kejing dua yang ne kepon ri bace ngai wer pi pinwan kedai jeng dua ba pinomar kejing kerku barang ne sengi sonde ruk idan ka fasting ne jaka kepor prabace ngai ba pinwan boleh le ke ka bakrau ke em jampi to ngi nawai no agne kepor ko try ngi sngo palat ablai ke chendor ka jamen ko try ngi ke jan met junsi kat bagi nang shakri men ko try ka jing ruai ka jing ro ba ka jing mane ablai ngi sngo try ka chendor ka jamen try ngi sngo ko try ba me pendap ko try yang ngi wave ibaro ko try ka jing pen sle ka jamen sim ko jamen try bar kham tam ko try habang ngi sngo ka tin ka jamen try ka tin ka jamen ko try ka ai bori ka gm jungi ko try ka tin ka jamen ko try ka bat khami ka gm jungi bagi nang la ban yat ban shakri men ko try kat bagi nang sa agri sala jung dawa belai jonga trying aingu iming ko try ba baro ingo try ke mensim ke bagaro try ke badan hakade ke jaga try kin mi nang nei ko try rekat baga tin ke jemeng ko try kin mi rekat nang nei ko try rekat ke jingpen sle ke jeme try kin le phai hala jong yingi sam ko try ablai meni dai ki ko try men dor kat ki ablai men bas khemi ki ko try men da men ke men rim samai ki ko try ablai nado ke ba ki gele sheme me ko try nado ba ki la mat ke jingpen em ke jeme try men ri kendong ki ko try hado ke tak sngi jo ke jingwan ke jeme ablai warcha ingo try ba kedong ko pojing dum try ablai kan job ke jim jongki warcha ingo try ba kedong ko jingpang try ablai kan sunishai ke jing em ke jongki ya ke yinga samu jiki handai try ai ba ke jing suk blai ke jeme try kan sunishai ki ko try ai ba ke jing ek ke jeme try kan te song ki ko try kin shakri me try ke jing men kin yat ban me try hapo jo jindor kar ke jeme ko try ha ke jing em ke ba man la ke si ko try ablai kin yat kin pusona ablai jo try kin perkhat ablai tang ke jing de ke jongki bat me ablai jo try apply ki ko try da jingle ko ba hatam ki jong blake pa blake khon bat blame sim ko try ai ki ne barolai try ki ne shong sa bangi ki de jaka bar kham tam ki banget ki jme try ki ba shakri me try ki ba mani me try ki ban keleng ke pathai bar go ko try dor gar ki kum chu ablai e jwa ha ga ke de yung Jesus Christ bna surat ngi duai amen but amen togin olang lai sin yero try we are lie